sngi ngi dang langno hangne naduh i Bah Powell Sohkhlet, uba dei u EM in charge jong ka Land, jong ka KHADC. Ngi dang lang hangne u President Rangbah jong ngi, Bah Ardent Miller Basaiawmoit. I spokesperson uba dei u kyrtong jong ka Shiteng Samoi MP election, Dr. Batskhem. U spokesperson jong ngi, Dr. Erpis, i Dr. Langdana Sohtun, i Bah Crosper Ryntathiang, lem bad i Bah Pynskhem uba dei u ad hoc chairman jong ka Mawphlang constituency. Lem bad kiwei de ki paralok kiba la dep lang ban ïasynran, kiba wan na central body bad kiwei de ki committee na ka bynta ban ïasngap ïa kane ka jingïalang ka jong ngi. Na ka liang nga ngan ym pynjrong, ha kane ka por ngin wan lai ngut ki nongkren, ngin ïoh ka jingkren maiphang na i Bah Pynskhem. Nangta ngin ïoh ka jingkren na i Dr. Erpis, bad khatduh eh ngin ïoh ka jingkren na u President Rangbah jong ngi. Te mynta ngan khot i Bah Pynskhem in ai ka jingkren pdiang bad ka jong ka por ka jingkren maiphang na ka bynta kane ka jingïalang. Te ha kaba nyngkong eh nga ai khublei, nga ai nguh ïa U Blei uba la don ryngkat lem bad ngi ha kane ka jingpynkhreh ka jong ngi ïa kane ka jingïalang ha kane ka por. Te nga ai khublei ïa i Shongknor, i Bah Shemborlang Ryntathiang, Rynjah, iba dei i local MDC jong kane ka dong bad kane ka thaiñ, bad kumjuh ruh ïa i President Rangbah jong ngi, i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, nangta i Sir Dr. Batskhem Myrboh, iba long i kyrtong na ka bynta kane ka by-election, kane ka MP by-election kaban sa long shen, nangta ïa i Sir Dr. Erpis Rani, iba dei i spokesperson jong ka party, nangta i Londoner Sohtun, iba dei iwei na ki dkhot jong ka party iba don lang ha kane ka por, nangta i Bah Crosper, iba ïadon lang bad ngi ha kane ka por, lem bad ïa ka team jong ngi hi baroh kawei, ïa ka Mawphlang Ad Hoc Committee kaba la ïatrei shitrhem. Nga ai khublei ïa phi baroh ba phi la ïa, bad khamtam ïa phi ki paidbah kiba la ïa pyllait por khnang ba phin ïa wan, wat la ha i por iba lyngkot ba ngi la ïoh ban khot ïa kane ka meeting. Hynrei phi la ïa pyllait ïa ka por ba kordor ka jong phi. Te nga ai khublei ïa phi baroh ba phi la ïa wan lang ha kane ka por. Te kumban shu mait phang khyndiat kum uwei na ki samla jong kane ka dong ka thaiñ shane. Nga ïeng hangne bad nga wan ruh ban pynsngew ïa ki jingeh kiba ngi kum ki samla ngi ju mad na ka por sha ka por, bad ngi la mad tang ki jingshah pynbang bad ki jingshah pynbeit na ka snem sha ka snem. Kumta ngi da ka jingsngewskhem haba ngi ïohi ba ngi don u leader kum i Bah Ardent lem bad ka team jong ngi, ka long kumba ngi da thmu bad kumba ngi da kwah na kaba kita ki nongïalam ki jong ngi ba kin trei na ka bynta ka jong ngi bad ki la urlong ha kine ki por. Hynrei ha ki por kiba mynshuwa ki shu long sa tang ha ki jingphohsniew bad ha kita ki jingkwah jong ngi shimet shimet. Hynrei ki shu long noh tang ki jingkwah kiba long tang ha ka lyer. Te nga sngewnguh bad nga sngewkmen eh bad nga ïawer lang ruh ïa phi iwei pa iwei ba kum ka dong ka thaiñ shane hi, nga ngeit ba ngi ruh ngi dei kiwei kiba la mad ïa kine ki jingeh ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Te kumta haba ngi ïohi ïa ki leader kiba shim khia bad kiba kit khia sha na ka bynta ki jingeh ki jong ngi, ngi da sngewkmen shisha bad ngi da kitbok kitrwiang ïa ki nongïalam ki jong ngi hapoh ka jingïalam jong i Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Bad ngi duwai ruh ba U Blei un dang ai bor ïa ngi na ka por sha ka por, haba ngi leit na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, na kawei ka shnong sha kawei ka shnong, ban pynsngewthuh, ban pynshai ïa kaei kaba ka party ka don bad ka ïeng, na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Wat lada ki bun ki jingshah pynthame, ki jingshah pynbieit ha kita kiwei pat ki politik. Por ngam da don shibun eh ban kren ki mat ki jura, hynrei katto katne kaba nga ngan ïoh ban ïa phylliew jingmut lang bad phi kane ka janmiet. Namar ba nga sngew kmen shikatdei eh ba ngan ïoh ban ïeng ha kaba kum kane ka jaka. Namar nga la leit kylleng kylleng sawdong kane ka Ri Khasi bad Jaiñtia na ka bynta kane kajuh ka jingthmu ba kata ka long ban rah ïa ka khubor jong ka party, ban ai ka jingpynshai sha ki para nongshong shnong kiba ïeit ka jong ngi ïa kane ka thong kaba ngi kum ka party ngi don, ba kata ka long ban wanrah ïa ka synshar kaba khuid kaba suba, kaba ym shah liang bad kaba larkam lyngba jong kine ki snem kiba nang wan. Hooid, ngi la ïohi ïa ka jingjubab jong u paidbah ha kaba ngi la ïoh ïa ka jingjop ïa ka MDC election na ka snem 2025, ba ngi la ïoh ban thaw ïa ka sorkar hangtei, ïa ka executive committee, ba ngi pyrshang ban ai ïa ka service kaba bha tam na ka bynta u paidbah. Hooid, khlem da klet ïa ka jingjop kaba ngi la ïoh naduh ka snem 2024 lyngba ka jingjop kaba don burom jong i Late Doctor Ricky A J Syngkon. Bad shuwa jong kata, naduh ka snem 2023, ki paidbah ki la nang jubab ïa ka jingpyrta jong ka party, ïa ka jingtyrwa ka jong ka, ha kaba ngi la ïoh ruh saw ngut ki MLA ha ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka jylla Meghalaya. Te kine baroh ka dei lyngba ka jingïatreilang ka jong phi paidbah bad ka jingshai ka jong phi kaba phi la ïoh, phi la sngewthuh ïa ka nongrim ba ka party ka ïeng, bad phi la nang ban ai ïa ka jingkyrshan. Naduh ka snem 2023, 24, ter ter haduh ka snem 2025, ngi la ïohi ba ki paidbah na kawei ka jaka sha kawei pat, na kawei ka constituency sha kawei pat, ki la nang sngewthuh ïa kaei kaba ngi kum ka party ngi ïeng. Bad phi la nang ai ïa ka jingkyrshan, bad ka la ai mynsiem ïa ngi kum ka party ba ngin ïaid shakhmat, ba nga ngeit skhem ba kan poi ka por ba kaei kaba ngi thmu, kaei kaba ngi don ka jingangnud kum ka party, ngin lah ban pynurlong ha ryngkat ka jingïatreilang ka jong phi. Te ha kane ka por kaba mynta, khnang ba ngan ym shim ei ka por, nga kwah ban sdang da kaba nga pule ïa kawei ka poetry. Kane ka dei ka political poem, ka dei ka poetry ïeit ri. Te ngan pule kane ka poetry kumba ka long, kaba ym da jrong eh, hynrei mynta ngan ai u jingbatai iba lyngkot tang khyndiat. Ka kyrteng jong kane ka poetry ka long, Ko Khun ka Ri, Kyndit Bynriew. Ki ktien kiba ong kumne. Naduh Rilang haduh Kupli, nangba dang hok ki khun Khasi. Ka ri ka phuh ka i shongkun, parum pare ki ïa tyllun. Ki kur ki kha ki lok ki jor, baroh ngi dang nang ban ïakheiñ. Ka ktien thylliej da ka akor, baroh ngi tip kumno ban kren. Ki er pyngngad na ki saw er, ki beh her her ki tuid jynjai. Ki rang ki thei na don bapher, ki mih ki san bad ïai phrai. Ym don na ki ba shong kli kti, baroh ki trei namar ka ri. Ym don ka thok, ym don ka thak, ba ngi ju shem ne ngi ju lap. Katba ka por ka nang tyllun, ka sngi u bnai ruh ka nang ïaid. Jingsniew ruh ki la nang ïoh phrung, hapdeng jong ngi te shad shisha. Khun Khasi Pnar ki la nang klet ïa hok tynrai ba la ju long. Baroh ki kwah tang im shimet, ban beh ruh ïa ka bang ka rong. Kumta jingsniew ka nang jyrsieh hapdeng ka ri ba ïeit jong ngi. Shano khun khyndai bah rynjih, hato ki hun ban shong mynjih. Ka ri ka don hapdeng ka tmier jong ki riat bah ba i shyrkhei. Ym don na ngi ba da sngewsyier, la jaitbynriew kan poi shaei. Tang ar tylli ki dkhot kiba khatduh. Ko khun ka ri kyndit bynriew, ha kum kine ki ïa ki sngi, ïa la ka ri to ngin kyrsiew ban lait na u mynder shisngi. Ba dei kumta ngin tur shaphrang da wei da ar jingmut ba khlaiñ. Namar ka ri ha slem ngin saiñ ryngkat samla kynthei shynrang. Kane ka dei ka political poem, ka jingrwai ïeit ri. Balei nga pule kane ka poetry? Nga pule kane ka poetry namar ba kane ka poetry ka mih na kane ka shnong. Kane ka poetry ka mih ha kawei ka kot kaba ki ai kyrteng, u nongthoh u la ai kyrteng ïa ka, Ki Sai Muka na Diengkynthong. Ngam tip katno ngut na pdeng jong phi kiba don na kane ka dong, na kane ka jaka, kiba la ïoh ban pule ïa kane ka kot. Une u nongthoh uba na Diengkynthong, uba na kane ka ilaka Laitkroh, uba na kane ka dong ka thaiñ jong ngi, naduh ka snem 1980, u la thoh ïa kane ka kot bad ki don bun tylli ki poetry kiba u la thoh hangne, bad kawei kaba shon ïa nga ka dei kane kaba u kren shaphang ka jingkyrsiew ïa la ki jong ki para ri. Kaba nga mut ban ong ka long kane, ba kane ka saiñ pyrkhat jong une u rangbah uba mih na kane ka dong ka thaiñ ka la mih naduh ka snem 1980. Te hynrei ngam shym ïohi ïa une u symbai uba une u rangbah u la bet ha ka thoh ka tar ba kan long doh kan long snam ha ka synshar ka khadar ka jong ngi. Kaba nga mut ban ong ka long, ka la shim por ïa une u symbai mynta palat 40 tylli ki snem ba un ïoh ban speh, ba un ïoh ban san ha ka briew Hynñiewtrep jong ngi. Kaba nga sngewtynnat ka long ba naduh kito ki por la don ki riew pyrkhat na kane ka dong ka thaiñ kiba don ka mynsiem kyrkhu ïa la ka jong ka ri na ka bynta ban wanrah ïa ka ri kaba shngaiñ, ban wanrah ïa ka synshar khadar kaba khuid kaba suba, kaba ma ngi para ma ngi ngin long ki nongïalam ha la ka jong ka jylla. Namar kumba ka long mynta ngim don kita ki jong ngi kiban long ki nongïalam. Don na pdeng jong ki kiba kam ïa la ri kum ki nongïalam. Hynrei kaba khatduh ynda ngi thew ha ki tarajur ngi shem ba ki long tang ki shah ïalam jong u rajong. Dei tad ynda haba la mih ka Voice of the People Party, dei tad ynda haba la mih kane ka party ba ngi ïohi ba u symbai jong ka pyrkhat pyrdaiñ kaba kum kane u sdang ban ïoh jaka, u sdang ban mih, u sdang ban speh. Bad kaba nga sngewtynnat ka long ba kane ka saiñ pyrkhat kaba la mih na kane ka dong ka thaiñ ka la rung ha ki dohnud ka jong phi, bad ka party ka la ïoh ban synreit ïa ka um jingkyrkhu ban wanrah ïa ka jingspeh ïa ka jingsan ka jong u. Bad ngi la nang ïohi ïa ka jingwan jong u paidbah, ngi la nang ïohi ïa ka jingkyrshan jong phi ïa Bah Ardent Basaiawmoit, iba don ka vision, iba don ka jingïohi, iba don ka jingpyrkhat kaba kham pher na ngi baroh, iba ïohi kham jngai kane kaba ngi lah ban ïohi. Bad hapoh ka jingïalam jong i, la sei ïa kane ka ideology kaba thymmai, la sei ïa kane ka rukom pyrkhat kaba thymmai hapdeng ki saiñ saiñ pyrthei kiba don ha ka ri ka jong ngi. Bad kane ka ïa pyrshang bad kaei kaba ngi don ha ki dohnud ki mynsiem ka jong ngi. Te namar kata ka ko ki paidbah, ngin ai ka jingkyrshan ïa kane ka rukom pyrkhat kaba ka party ka don. Te ngi wan hangne ban ai khublei ïa phi na ka bynta ka jingkyrshan ha ki election kiba phi la dep, kaba la dep, kaba phi la ai ha ki snem kiba la dep. Bad ha kajuh ka por ban nang ïai kyrpad ïa phi, ban nang ïai kyntu ïa phi ba phin nang ai ïa ka jingkyrshan na ka bynta kane ka nongrim kaba ngi ïeng kum ka party. Te kata ka dei kawei ka bynta kaba nyngkong kaba nga kwah ban wanrah kane ka janmiet. Ka bynta kaba ar kaba nga kwah ban kren lyngkot ha kane ka por ka dei kane. Ba kata ka long ngan pynkynmaw ïa ki childhood days ki jong nga. Ngan pynkynmaw ïa ki sngi jong ka jinglong khynnah jong nga. Namar dei ha kane ka shnong ba u sai sohpet jong nga u la hap. Ym don mano mano ba lah ban pynkylla ïa kata na ka history jong ka jingim jong nga. La bihai shnong da i mei i pa jong nga ha kane ka shnong. La kha ïa nga hangne, u sai sohpet jong nga u la hap hangne. La suit la sor ïa nga da ka um kaba nga la dih na kane ka shnong. Ka lyer kaba la beh pasut ha ka jingim jong nga ka la long ka jingai mynsiem ïa nga. Bad na kane ka shnong nga la ïoh ïa ka jingim. Bad nga la ïoh ruh ïa ki lynnong jingim kiba kordor. Shi mynta na kane ka long ka man ha ka jingim jong nga, ka personality ka jong nga kumba nga long mynta, ka saiñdur jong ka ka wan nangne. Nga la dih ïa ki umpohliew jingstad na ki skul jong kane ka shnong. Nga la ïoh ïa ki jinghikai kiba kordor na ki longkpa na ki longshuwa kiba don ha kane ka dong ka thaiñ. Bad kane ka la ai ïa nga ka nongrim ba ngan ïaid shakhmat ha ka longbriew ha ka banbriew. Ba nga ainguh ïa U Blei ba ka pynpaw ka jingsngewnguh ïa baroh kiba don bynta ïa ka ban ïa kyrshan lem ïa ka ïing ka sem jong ngi ha ka jingïaid lynti lyngba ki por baroh kiba la dep. Haduh ba ngin ïa long briew man briew kumne. Ba nga sngewtynnat ha kane ka por ba nga ïoh ban ïeng hapdeng jong phi kum uwei na pdeng jong phi. Ba nga la sngewtynnat shibun ba katne phi la wan sha kane ka jingïalang ba phi ruh phi ïoh ban sakhi ha kane ka por kaba mynta. Kaba nga kwah ban pynkynmaw ha kata ka jinglong khynnah jong nga ka dei kane. Kawei na ki jinglong khynnah kaba ngi ïa long ïa khynnah ha kito ki por namar la kha ïa nga ha ka snem 1982. Te ha kito ki snem 1980 shaneng haduh 1990. Te ngim pat da don ki TV sha kine ki sngi. Kawei na ki jingsngewtynnat ka ngi kum ki khynnah rit ha kato ka por ka long ngi sngewtynnat eh ban peit TV. Ngi ruh ha ïing ngim don TV. Don katto katne tylli ki longïing ha kine ki shnong kiba don TV. Nga kynmaw i Kong Krim hangtai i don ka TV. I Kong Buh Riban hangtai i don ka TV. I kynmaw i Rit i Bah Phirot hangtai i don ka TV. Te ngi ki khynnah ngim don TV ha ïing. Te ynda la poi ka sngi Thohdieng bad ka sngi Saitjaiñ, sa wan kine ki film Hindi. Sa wan ki film Hindi bad ngi shu sngewtynnat bha ban peit ïa ki film Hindi. Namar ngi ki khynnah kiba rit ngim ju kham briew ruh napoh namar ka khapngiah ka kamra. Dap da kine ki slipper ki juti habar ki briew. Ngi kiba rit ngi hap ïeng nabar. Ngi hap ïa peit namar kine baroh kiba ïaheh ïasam ryngkat ha ka rta jong nga kiba long contemporary bad nga. Lehse phin kynmaw ïa kaba kum kata ka jingkynmaw ha ka jingim jong phi. Te kawei na ki film kaba ngi sngewtynnat bha, nga mut ban ong ki bun ki film kiba ngi peit. Tangba ka jingpeit film ka jong ngi nga mut ban ïathuh ïa phi ba ngim da peit eh ïa u actor, ngim da peit eh ïa ka actress. Ngi ki khynnah rit ngi kham peit ïa u kang. Ngi kham peit ïa u kang. Lada don u kang uba bit ka mut ka film ka itynnad. Lada don u kang uba bit te ka mut ka jingïashoh ïadat kam don, kam don kata ka film. Ngim da tip ïa ka rwai, ngim da tip ïa ka siaw, ngim da tip ïa kita ki scenery kiba ka itynnad. Ngim peit ïa kita ki, ngi peit ïa u kang. Bad uwei na u kang uba ngi bang eh ban peit u dei u Amrish Puri. Dei ym dei paidbah? Dei ym dei kine kiba kham rangbah, kine kiba kham rit, mynta kiba dei shuh. U kang uba ngi sngewtynnat eh ban peit u dei u Amrish Puri. Ka don lei lei kawei ka film kaba kyrteng na bakla ka Master India ne kaei. U ak ïa lade kum u Mokumbo. Te phin peit ïa kato ka film, u ak bakhan, u leh man bha ïa lade. Deng kato ka shati, u shong ka shati, u tawah laban. Te ka jingim jong u ïa ïa ki kane kiba rem. Phin ïohi ïa kato ka film ka jingleh jong u Mokumbo, u Amrish Puri ha kato ka film. Kaba nga rim jingmut mynta da la kane. Nga shem ba kane ka jingpeit ïa kine ki Hindi movies, ki Bollywood films, ka ktah ïa ka saiñ pyrkhat jong ngi. Ngam tip phi shem kumno. Ka ktah ïa ka saiñ pyrkhat jong ki briew, ba kata ka long ba kane ka cinema ka influence ïa ka rukom im jong ki briew. U don uwei u rangbah nangta na Laitkroh, u ong u dkhar u shu ïa ak, u Khasi u ïaleh shisha. U dkhar u shu ïa ak, u Khasi u ïaleh shisha. U comment kumta uta u rangbah. Te nga peit ba kane ka rukom peit ïa kine ki film ka influence ka rukom im jong ki briew, ka rukom pyrkhat jong ki briew. Bad don na pdeng ki briew jong ngi kiba thap leh kumba leh une u kang. Kaba nga mut ban ong hangne ka long ba ki don ki nongïalam ha ka ri ka jong ngi kiba thap leh ïa lade kum ki Mokumbo. Ki tah ïa diang ki kali jong ki, ki ïaid ba heh sharum shaneng, ki leh main bad ki leh khan. Ki sngew ba ki long ki kynrad halor baroh. Kane ka rukom im, ka lifestyle jong ki katto katne ki nongïalam ka la don ha ka ri ka jong ngi. Bad ha kine ki khyndiat sngi nga i ka la nang jur. Ka la nang jur. Ka jingmih jong kane ka VIP culture ka dei shi bynta ka bukun kata ka lifestyle kaba ki im. Ki im ïa lade hangtei hajrong. La i kum ki lem makaw shong khyndew, kum i long shuh ba ïoh ruh. Ka kali ruh hap pynplie u briew, la i kum ki long anna. Kali ba hiar ruh ki la shu, la i mynta shu ba hap rah ka krong ko ïa sngi ma. Ka rukom im jong ki ka long ha kata ka rukom. Pyn kaba nga mut ban wanrah hangne ka long kane. Ban pynkut ïa ka film, donkam ban pynliem ïa u Amrish Puri. Katba ym pat ïap u kang ka film kam suk. Kam kut. Ki don kine ki kang kiba rit ba rit. Kine ki lah ban leit noh. Hynrei lada ym pat don u kang u haduh ban ïap, lada ym pat liem une ka film kam pat kut. Te lada ngin shu ong u don kang ïap last. Kang ïap last. Ban pynliem ïa une u Amrish Puri, ïa une u Mokumbo, donkam ïa u hero. Donkam ïa u hero. Para ri, ka khubor kaba nga kwah ban wanrah hangne ka long ban pynkut ïa kane ka drama, ban pynkut ïa ka film jong ki Mokumbo ha ka jylla ka jong ngi. Ngi donkam ïa u hero ha ka synshar khadar ka jong ngi. Bad mynta ka jaitbynriew ka la sei ïa i Bah Ardent iba long kum u hero jong ngi ha u 2028. Ngin pynkut noh ïa kane ka film. Mynjur mynjur paidbah. Mynjur mynjur paidbah. Ha u Prah. Ha u Prah. Ha u Prah. Ngin rai nangne. napoh Laitkroh Lyngkyrem constituency, ngin rai napoh Sohra constituency, ngin rai napoh Mawphlang constituency, ba ngin pynthikna ba ka era kaba thymmai, ka chapter kaba thymmai kan kut noh. Ngin pynleit ïa kine ki Mawkynrew baroh kiba shang ban leh donbor ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Kata ka dei ka jingpyrkhat kaba nga ïoh ha kane ka por kum uwei na ki khynnah ri uba la im ha kane ka shnong. Khatduh ïa wai, ka point kaba khatduh kaba nga kwah ban wanrah hangne ka long kane. Ba ha kine ki khyndiat sngi, ha kine ki khyndiat sngi, u don uwei u briew u ju message ïa nga man ka sngi, mynne u la message ïa nga arsien. Ngam tip u kyrteng uei u briew, ki don ki message ïa ka mobile jong nga. To ai ïa nga ki khubor kiba pher bapher kylleng sawdong ka pyrthei, ka ri India bad hangne hapoh jylla Meghalaya jong ngi. Ha kine ki khyndiat sngi u phah ïa nga kawei ka video. U phah ïa nga kawei ka video kaba don jingmut bha. Ha kane ka video u don une u Myntri Rangbah. U Myntri Rangbah ryngkat lem bad ki myntri jong u, ki ministers ki jong u, u pynlong ïa kawei ka cabinet meeting. U pynlong ïa ka cabinet meeting, ïa ka jingïalang kaba kyrpang jong ki kynhun myntri ki jong u. Bad ha kane ka meeting ka jong u, thma sngi wanrah ïa uwei u syiar. Wanrah ïa uwei u syiar. Te kine ki myntri ki ong, phi wanrah ïa u syiar ha kane ka cabinet meeting. Wan ap shuwa se. Don ka jinghikai kaba khraw na u syiar. Te kaei kaba u leh ka long kane. U phut ïa ki sner jong u syiar iwei hadien iwei. U phut jubor, kito ki sner kiba kham eh, u phut tang eh. Por por ba u phut ki sner u syiar. Don ki por kiba ka snieh doh u syiar ka la lah lang. La pang. U la pah, u la lynñiar, u la kyrthrek u syiar, u la kwah ban lait noh ban phet noh na ka kti jong une u briew. Te u phut shi phut u sner naduh khlieh ruh kjat haduh ba khadduh, une u syiar um don sner shuh, u la lyngkhuid. Te tang ba um pat ïap, um pat ïap. Kaba khadduh u pyllait ïa une u syiar ha madan. Une u syiar u la ïaid ha madan. Um lah shuh ban ïaid bha namar sner um don shuh. Um don shuh ka sner. U ïaid, u ïaid, te u la ïaid sheng sheng sha kadiang kamon, la long kum briew ba buaid. Te u ïaid, la isynei bha ïa u. Une u Myntri Rangbah u hiar na katei ka shuki ka jong u, u hiar hangtai ha madan haba don u syiar, u shim shi kham u khaw. U shim shi kham u khaw, u bat ïa utu u khaw utu madan. Utu u syiar u puh ïa utu u khaw. Ym dei puh ïa utu u khaw, une u Myntri Rangbah u hiar ha madan. U hiar ha madan u ai sur ha dem, katto katne tylli ki symbud. U puh une u syiar. Ha kaba khadduh u ai ha kti. Une u syiar u puh wat na kti ruh. U dam bad ha kaba khadduh une u syiar u kiew syndon ha ka khohsiew, ha ka pneh jong une u Myntri Rangbah. Te ka jinghikai kaba u ong une u Myntri Rangbah ïa kine ki briew ka long ba, phi ïohi, mynne une u syiar, ha ka por ba nga phut ïa ki sner jong u, ha ka por ba nga khoh snieh ïa u, u ïaleh shitom ban phet na nga, ban lait na nga, u la isih ïa nga. Hynrei ha ka por kaba nga ai shi kham u khaw, u wan ban kiew, ban nguh, ban dem ha ki kti ki jong nga. Ka khubor kaba nga kwah ban wanrah nangta ka long ba ha ka jaitbynriew jong ngi, ngi la mad ïa kaba kum kane ka jingïaid lynti. Ha ki saw tylli ki snem, ha ki san tylli ki snem, la khoh snieh ïa ngi, la pynsyllong ïa ngi ha ban da biang. Hynrei katto katne por, ynda la jan ka election, ki wanrah shi kham u khaw, ar lai tylli symbud haduh ha dem. Ngi ïa klet noh na phi ïa kane ka khoh snieh. Ngi ïa klet noh na phi. Kaba kum kata ka don ha ka ri ka jong ngi lyngba jong kine ki phew snem kiba la leit noh. Hynrei mynta ka dei ka por ba ngin ïa kylla jingmut noh. Ngin ïa kylla jingmut noh. Te kaei kaba nga mut ban ring jingmut hangne khyndiat ka long, u don lang President Rangbah jong ngi hangne. Ïohi ïa kata ka khubor kaba la mih hangtei hapoh Nongkrem ba hana rung NPP ki nongïalam jong ka VPP. Don uwei u nongthoh khubor u phone ïa nga, namar nga dei u spokesperson jong ka party, u hap ban phone. U ong, phi don aïu ban ong halor ka jingrung jong kita ki VPP, ki nongïalam VPP sha ka NPP? Kata ruh ha ka nongbah jong u President jong ha Nongkrem. Kumno phi don ban ong? Hadien ba nga la ïasyllok bad i bah, nga la ïoh ïa ka jingshai. Ba kata ka long ba ngi kum ka party ngim don por ban jubab ïa ki syiar dkhoi sner. Ki syiar dkhoi sner kiba la shah khoh snieh, lada ai tang shi kham u khaw, ki kloi ban ngoh ban dem, ki kloi ban aiti ïa la ka jong ka jingim, ki kloi ban die ïa la ka jong ka ri. Namar kum kita ki briew ka party kam don por. Phi ki paidbah wat duh mynsiem. Isai isai paidbah. Phi ban shai kdar ïa kane. Namar kata ka daw phi ïohi ïa ki media ba ki ïaid ïa kine kiei kiei. Phi dei ban sngewthuh don aïu ha lyndet jong phi. Ki don ki briew ha ka ri ka jong ngi kiba la mih shakhmat ba na ka bynta ban im ma ki, ki kloi ban byndi ïa la ka jong ka ri. Hynrei mynta ngi don ki nongïalam kiba kloi ban len ïa lade na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Nga ïohi ïa kata ha ka jingim ka jong u nongïalam jong ngi i Bah Ardent Miller Basaiawmoit. I la ïoh shibun ki lad ki kabu, lada i kwah ban tei spah ïa lade, lada i kwah ïa ki shuki, haduh ka shuki Deputy Chief Minister lehse lymda kine ki coalition government kiba leit noh, i la lah ban ïoh ïa kaba kum kita da kaba suk. I la lah ban ïoh ïa ki shuki kiba pher bapher. Hynrei ngi don ïa u nongïalam uba ïapeng ïa ka jaitbynriew na ka bynta ka shuki. Namar kata ka daw ma ngi ruh ngi mih shakhmat. Lada u rangbah uba kum une u ïeng, ka dei ïa ngi ba ngin ai ïa ka kti kamon ka kti kadiang. Kaba tang ma ngi ngim lah ban leh ei ei. Namar ka rai kaba khatduh ka don ha ka kti ki jong phi ki paidbah. Namar kata ka daw ngi wan ban wer ban khot ïa phi ba kane ka jingïakhun jong ngi ka dei ka jingïakhih jong ka jaitbynriew ban wanrah ïa ka jingkylla lyngba jong ka leadership ka jong ngi bad ka Voice of the People Party. Don ki briew kiba ju ong ïa nga, don kiba ha ïing ba ha sem jong nga ruh kiba ju kylli ïa nga, ki ong te ngi ïohi ïa phi ha ka YouTube. Te ma ngi la peit ïa ki comment, don kiba comment sniew ïa phi, don kiba shna mem ïa phi, hato phim lehraiñ? Hato phim sngew ei ei ba phi sa ka lympung kum kane, phi dei u nonghikai, phi biang la ka kam ka jam, phi biang la ka ïing ka sem, balei phi hap ban mih kumne? Te hynrei ynda haba nga puson, nga pyrkhat ba ngam dei ban shong ha ka comfort zone. Ngam dei ban shong ha ka comfort zone. Ngam dei ban shong ha ka jaka kaba nga bit nga biang ïa lade. Ka dei ïa nga lada nga dei ban shah ïa ka shit ïa ka tyrha, ngi da ïaid lang bad u paidbah. Namar kan kham bha ïa nga ba ngan shah lehraiñ khyndiat ba kan bha ba kan im ka jaitbynriew. Ngi dei ban sei ki nongïalam kiban ong ba lada ngin ai ba ngin shah ma ngi ba kan im ka jaitbynriew. Kata ka dei ka leadership kaba ngi kwah ban ai. Kata ka dei ka service kaba ngi kwah ban ai u paidbah. Namar kata ka ngi ïa mih shakhmat kumne. Te paidbah ha kaba kum kane ka janmiet kaba mynta ngi wan ban pynsngew ha phi sa shisien pat. Phi la ïohsngew, phi la sngewthuh, hynrei ngi wan ban nang ai ïa phi ka jingpynsngewthuh ba phin ai ïa ka jingkyrshan kaba radbah. Namar lada phi ki paidbah phim ai jingkyrshan, ngin ym lah ban poi sha ka thong. Ha u 2028 ngin thaw ïa ka lynnong kaba thymmai. Tangba wat klet, mynta ha ka kti ka jong ngi ka don ka MP by-election. Ngim tip lano kan mih ka notification, hynrei ngin pynkhreh ïa la ki jong ki dohnud ki mynsiem ki jong ngi, ngin pynkhreh ïa ka jingim ka jong ngi. Ka party Prah jong ngi kam dei kaba shu leit khoh vote, bad dei kaba shu pan beit tang ïa ka vote. Ngi ngim long vote centric, ngim long election centric. Ym dei ba ngi shu kwah tang ïa ka vote, ym dei ba ngi shu kwah tang ïa ka election. Ngi kwah ban wanrah ïa ka transformation, ïa ka jingpynkylla dur ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad kata kan wan lyngba ka jingkyrshan ka jong phi, ka vote ka jong phi kaba phin ai, ka dei ban long ka investment, ka dei ban long ka jingtei na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, na ka bynta ka lawei ka jong ngi. Te namar kata ka daw, ngi khot ngi wer ïa phi bad ngi pyrta ïa phi ba phin wan ban ïa kyrshan ïa ka Voice of the People Party naduh kane ka MP election kaba mynta, bad kumjuh ruh ïa kane ka 2028 bad kiwei kiwei pat ki election kiban wan nangne shakhmat. Te don uwei u nongkren ba la mih ha kine ki media ha kine ki sngi, ki ong ba naduh ba ka mih ka Voice of the People Party, kane ka sorkar mynta ka la sdang ban kyndit thiah. Ka mut baroh shi katta ka thiah lyngngai. Thiah lyngngai ha ka jingsngewbha ki jong ki. Hynrei naduh ba ka mih ka Voice of the People Party ki la sdang ban kyndit thiah. Nga pat ngam ong ban kyndit thiah. Nga nga ïohi ba naduh ba ka mih ka Voice of the People Party, kine ki briew ki la sdang ban rah skor. Ta ka daw ki la ïa her uma sha ïew sha hat, la ïa her uma sha ki kyndong kynsrot, la ïa sam pisa, la ïa leh bun kiei kiei ki jingleh ki jong ki. Tip ha kano ka rukom ki draw ïa ka policy ki jong ki, ha kano ka rukom ki define ïa ki beneficiary, mano ban ïoh, mano ban ïoh, ha kano ka rukom, nga ïa kata ngam tip namar ka dei ka kam jong ki. Te ba nga ïohi kane ka jingkhiew alien jong ki ka la don. Ki la rah skor. Paidbah ba ïeit, lada mynta ha kane ka kynti ki la rah skor, namar ba phi ruh phi la sdang ban sngewthuh. Phin ïa mynjur ne bad nga ba ha u 2028 ngin pynrah kti noh ïa ki. Mynjur, mynjur paidbah. Ha u Prah. Haba ong rah kti ka mut kin surrender noh. Bad ngin ïoh ban pynïaid ïa ka sorkar ka jong ngi da da ka lynti kaba khuid kaba suba, ka bym shah liang, kaba larkam, kaba long jingkyrkhu na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Te lem bad kine ki jingtip kaba khyndiat, khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Ha Prah! Khublei shibun Babu Rani, Babu Arpis, ïa u symbai ba phi la bat. Na ka liang jong nga ngan ym poi shuh halor symbai, ai bun san ha kine ki paidbah ba ïasnoh mynta ngan khot noh ïa u Bsar Rangbah Duh, ai ba u Rangbah Duh ha kane ka por un ai ïa ki symboh ban bat na ka bynta ka jong ngi ïa ka lawei. Kumta nga aiti present mynsiem ka por jong ngi. Te khublei burom ïa i Bah Shemborlang Rynjah, iba shim ïa kane ka bynta ban pynïaid ïa kane ka jingïalang, iba long ruh u MDC jong kane ka constituency Laitkroh Langkyrdem, i Bah Paul Sohkhlet, iba long u MDC na Mawthadraishan, kiba don ryngkat bad ngi hangne, i don ruh hangne ki nongïalam jong ka party, iba kynthup naduh i Bah Grosper Ryntathiang, iba long u treasurer jong ka party, Dr. Batskhem Myrboh, uwei na ki nongai ktien jong ka party, ba long ruh u kyrtong uba ka party ka la ibit ban sei ha kane ka election MP shiteng samoi. Nangta i Dr. Elpis Rani, uwei pat na ki nongai ktien jong ka party, uba ka party ka la ibit ban buh ïa i kum u in charge na ka bynta kine ki artylli ki constituency, ïa ka Mawphlang constituency bad kumjuh ruh ïa ka Sohiong constituency. I don i Dr. Londoner Sohtun, iba long uwei na ki nongai ktien jong ka party, ba long ruh u dkhot jong ka LCC, bad kiwei pat ki nongïalam nangne napoh kane ka Mawphlang constituency kaba ngi la buh ïa ki kum kita ki ad hoc committee ban peit ban khmih na ka bynta ka jingpynkhreh ka jong ka party ïa kane ka election shiteng samoi. Nangta ngi don hangne ïa i Kong Esmeralda Shabong, uwei na ki longkmie ki nongïalam ka jong ngi napoh Sohra. Bad kumjuh ruh ïa phi iwei pa iwei ki samla kiba don ryngkat bad ngi kiba wan sha kane ka jingïalang. Ba khamtam eh ïa phi ki paidbah ba ïeit ki jong nga, kiba long ki paradoh ki parasnam ki jong nga, ki parakher ki paramer ki jong nga, kiba don ha kane ka jaka ban wan ban sngap ïa kane ka jingpynshai paidbah kaba ngi kum ka party ngi wan hangne ban pynshai, ban pynskhem ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong phi ha ka jingïadei bad ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka jaitbynriew ha ka synshar ka khadar. Ngam lah khlem da ai nguh ïa U Blei uba la don ryngkat bad ka jingim ka jong ngi, uba la ri, uba la sumar, uba la da, uba la ker ïa ngi, bad uba la kyrkhu ruh ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi, uba la don ryngkat bad ka jingim ka jong shimet, bad kumjuh nga ngeit uba la don ryngkat bad ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei. Phi la ïohsngew ïa ka jingkren ka jong i Dr. Elpis Rani, iba long uwei na ki nongai ktien jong ka party, iba ai ka jingkren kaba ïalam ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi ba ngin sngewthuh kum kita ki paidbah ha ka jingïadei ka jong ngi bad ka synshar ka khadar, bad khamtam eh ha ka jingïadei ka jong ngi bad ka election. Na ka liang ka jong nga kum u president jong ka party, nga kwah ba ngin ïa pynleit jingmut kham bha, ba ngin ïa kham ngam ïa kata ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi, ba ngin sngewthuh kham bha ïa ka jingïadei ka jong ngi ki paidbah bad ka synshar ka khadar. Ngim wan hangne ban pan ïa ka jingkyrshan ka jong phi bad ba ngin leit noh. Ngi sngewthuh ba kumba ka long hadien ka jingïaid lynti ka jong ngi naduh u snem 21 haduh mynta, ba ngi la ïoh shisha ïa kata ka jingshaniah, ka jingïeit ka jong ki paidbah kiba bun kiba don ha kane ka ri Khasi Jaiñtia ba ïeit ka jong ngi. Bad ïa kita la sakhi lyngba ka election MP ha u snem 24, ba la nang pynskhem shuh shuh ha ka election MDC ha u snem 25. Ngi sngewthuh ïa kata ka jingshaniah jong ki paidbah. Ngi sngewthuh ba ki paidbah ki la pdiang ïa kata ka nongrim ka jingpynshai ka jong ngi kum ki nongsaiñdur ïa kata ka nongrim bad kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Te ngi kwah hangne mynta ban wan bad ban nang kham pynskhem shuh shuh. Namar ngi sngewthuh ba ngi don ha ka madan thma. Te teng teng ha ka jinglong briew ngi klet ba ngi don ha ka madan thma. Haba ngi don ha ka madan thma, ngi sngewthuh ba kita kiba ïaleh pyrshah ïa ngi kin pyrshang katba lah ban ïakhun ban pynliem ïa ngi, bad ngi ruh ngin ïakhun katba lah ban pynkhyllem ïa kita kiba ïeng pyrshah ïa kane ka nongrim ka jong ngi. Ngi kwah namar kata ka daw ba ki paidbah nongkyrshan jong ka Voice of the People Party kin ïoh ïa kata ka jingsngewthuh kaba shai, kaba skhem, bad ban ym don da kawei pat ki bor kiba lah ban pynkhih ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki paidbah nongkyrshan. Dei namar kata ka daw ngim shim sting ha kane ka jingïaid lynti ka jong ngi. Hooid, u la don shibun kiba ong ïa mynta hi te un dang rah u prah haba ïakren ïa kane ka election shiteng samoi. Bad ka long ka jingshisha. Namar bun sien kam long kaba suk ban knieh noh ïa kato ka seat na kito ki party kiba la bat hadien ka jingjia jong ka jingkhlad noh jong kita kiba ïoh lad ban mihkhmat na kita ki party. Kam long ba suk. Ki don shibun ki daw kiba pynlong ba u paidbah un dang ai beit ka lad ïa kato ka party ba kan pynkut ïa kata ka term. Kata ka long kyrpang pyrkhat paidbah. Nga kynmaw ïa ka election shiteng samoi ha Nongstoiñ, ha ka por kaba nga dang don ha ka seng HSPDP. Ngi ïaleh pyrshah ïa ka sorkar. Baroh ki myntri sorkar ki la hiar lut sha Nongstoiñ. Ki la ïasah miet, ki la trei shitom. Bad ka thong ka jong ka sorkar ha kato ka por hapoh ka jingïalam jong u Doctor Mukul Sangma ka long ba ngi dei ban jop. Bad ki la don ruh ïa ka jingkhmih lynti lyngba ka jingtrei shitom ka jong ki ba kin jop. Bad na ka liang ka jong ngi kum ka party, da kaba burom ïa u Bah Justinus Jembiang, uba dei tang u nongñiah kali jong u Maieit Hoping, ngi la sei ïa u kum u kyrtong. Phi lah ban mutdur ngi jop bad ngi da jop don burom. Ha kane ka kynti kaba mynta ngi ïa mynjur ba u paidbah, ngi ïa mynjur ba kiba ong ba ka Voice of the People Party kan jop suk. Na kata ka dei ka rukom pyrkhat jong ki paidbah ba kane ka dei ka seat jong ka Voice of the People Party, ngim dang ailad ba kan pyndep. Kam dei tang kata, ka don ka jingïeit jong ki paidbah ïa ka Voice of the People Party. Ka don ka jingïeit bad sngewburom jong ki paidbah ïa i Doctor Ricky A.J. Syngkon, u MP uba ngi la sei na ka party, uba la khlad noh na pdeng jong ngi. Ka jingpynlut kaba khraw ka don. Kam kut tang kata, ka party ka sei ruh ïa u Doctor Batskhem Myrboh uba dei uwei na ki nonghikai hapoh NEHU, u kyrtong uba kynsai. Te lada ngi pynshong nongrim tang kata, ka la dei ngi ba ngin shu shong shuwa shipor ha ïing, ngim don pat kyrkieh than ban ïa mih madan. Hynrei kumba nga ong ïa phi, kumba i kren i Doctor Airpeace, ma ngi ruh ngi kren kumjuh. Ka Voice of the People Party kam mih namar kata tang ban shu ïakhun election. Kam mih tang ban jop election. Ngi mih ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki paidbah. Ngi kwah ban pynphai biang ïa ki paidbah ba kin sngewthuh ïa ka jingïadei ka jong ki bad ka synshar ka khadar, ka synshar paidbah kaba ngi tip baroh. Ngi kwah ban pynkynmaw ïa ngi ki paidbah ba ka synshar paidbah u Khasi ka kham pher bad ka dei ka synshar paidbah kaba pakat tam haba ïanujor bad kiwei pat ki synshar paidbah. Ka Hima Biat ka la synshar ïa ka pyrthei baroh kawei. Ha kaba ka mih ka jingong ba ka sngi kan ju set hapoh ka Hima Bilat. Kam mut ba kam don ka miet ha ka Hima Bilat. Hynrei namar ba kane ka hima ka la synshar ïa ka pyrthei baroh kawei, kaba mut ha kano kano ka jaka kaba ka sngi ka poi, hangta ka Hima Bilat ka synshar. Kane ka ri, kane ka hima kaba khraw bor, kaba synshar ïa ka pyrthei baroh kawei, kaba la wan ban synshar wat ïa kane ka Hima Khasi, kam lah khlem da kynthoh, kam lah khlem da pynpaw ba ka synshar paidbah u Khasi ka kham pher na ka synshar paidbah jong kiwei pat. Namar ka synshar paidbah u Khasi, ka bor kaba ha khlieh tam eh ka shong ha u paidbah lane ha u khun u hajar uba ngi lah ban pyndonkam kum ki khun ki hajar kiba don ha ki hima kiba pher kiba pher. Ka bor kaba khatduh ka shong ha u paidbah lane u khun u hajar. Ka dei kane kaba ngi kwah ba phi phin sngewthuh. Namar khyndiat phew snem nga la ïohi ba kata ka rukom sngewthuh ïa ka synshar paidbah kum ka jaitbynriew ka la shong sting, ka la shong per bad kam da wandur kumba ka dei ban long. Ki paidbah ki sdang ban duh mynsiem. Ki paidbah ki klet noh ïa la ka jong ka bor. Ki paidbah ki leh sting noh ïa la ka jong ka bynta. Ki paidbah ki kren kum kita ki bym don bor. Ngi ju sngew kat sha leit ba ki paidbah ki sngew ba kim don bor ïa u em. Ngi klet noh pynban ba dei ma ngi ki paidbah kiba long ha khlieh tam eh, bad ka bor kaba ha khlieh tam eh ha ka synshar paidbah hapdeng ka jaitbynriew Khasi. Bad dei namar kata ka daw u Myllung Soso Tham ha ka poetry ka jong u, u pynkynmaw, u ong u syiem kam pher la dei u maw, ïa hima kit u rit u khraw. Ka bor kam shong ha u rangbah shnong, ha u soirbah shnong, ha ki syiem raid, ha ki syiem kmie. Kam shong ha kita ki MLA, ki minister ne ki chief minister, kaba kut ka bor ka shong ha u paidbah. Dei u paidbah uba rai ha ka dorbar ban ïakren lang, ban thung ïa kita ki nongïalam shnong, ban rai shibun ki kyndon kumno ban pyntlun bad ka kam ka dei ban ïaid kumta. Kata ka dei ka synshar Khasi kaba ngi kwah ko ki paidbah. Te dei namar kata ngi leit sha ki paidbah ban ïathuh ba kata kajuh ka saiñ pyrkhat ka jong u Khasi ka dang bteng hi ha kane ka juk kaba ngi im, ha kaba ma ngi hi ki paidbah ngi jied ïa kita ki nongmihkhmat kiba ngi ong, ngi jied ïa kita ki MDC, ngi jied ïa kita ki MLA, ngi jied ïa kine ki MP. Ka Voice of the People Party ka leit ban ïathuh kylleng kylleng ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ba ka Voice of the People Party ka ju kren na ka por sha ka por ba ka Voice of the People Party ym don MP, ym don MLA, ym don MDC uba lah ban leh trai khlieh ïa ka party. Kata ka dei kaba ngi pynpaw, ba ngi pynsngew, ba ngi paidbah kin sngewthuh. Ngi rah ïa ka kyrdan ka jong u paidbah lane u khun u hajar hajrong, bad ngi wanrah ïa kata ka kyrdan jong u MP, u MLA, u MDC hapoh jong u paidbah. Bad ngi la leit ruh kylleng kylleng ban ïathuh, ban ïathuh ha ki paidbah ïa ka daw kaba la pynlong ïa ngi ba ngin seng ïa kane ka party. Ngim shym la seng ïa kane ka party kumba la don kiba la kynthoh, kiba ong, oh, kiba la pynïasyriem ïa ngi bad u tit lyiur. Namar ba la jan ka election la mih kine ki seng tit ki ong. Kumba ki mih ki tit sha khlaw ha ka por lyiur. Bad lada phi leit Myntblang phin ym shem ïa kine. Ki pynïasyriem ïa ngi ruh tang kum kata ka seng saiñ pyrthei lane ka seng tit kaba mih imat tang namar ba la jan election. Hynrei ngi ong em, ngim shym la mih tang namar ba ngi pyrkhat ïa ka election. Ngi mih namar ka don ka daw kaba khraw. Bad ba ngi ai kyrteng ïa ka party ruh ngi da ai kyrteng da kata ka jingsngewthuh kaba shai. Voice of the People Party. Ka dei ka jingïohsngew ka jong ngi ïa ka jingud ka jong ki paidbah, ka dei ka jingïohsngew ka jong ngi ïa ka jingangnud ka jong ki paidbah, ïa ka jinglynga mynsiem, ïa kata ka jingsyier mynsiem kaba wan hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew kaba ngim tip shano ngin ïaid nangne shakhmat. Ka dei kata ka sur kaba poi ha ki tyllong shkor ka jong ngi, kaba ngi sngew ba ngi dei ban mih pyrthei kum kita ki nongseng jong kane ka party ban seng ïa kata ka party kaba ngi ai kyrteng ka Voice of the People Party. Bad lada ngi seng ïa kane ka party ngim dei ba ngi seng tang ba ngin shu pynthame ïa ki paidbah. Hynrei ngi seng ha kita ki nongrim, ngi pynïeng ha kita ki artylli ki paia kiba ngi ju ong. U paia uba nyngkong u long u paia jong ka synshar ka khadar kaba khuid. Namar ngi sngewthuh khlem ka synshar ka khadar kaba khuid, ngin ym lah ban pynurlong ïa kata ka jingangnud ka jong ka jaitbynriew. Ngin ym lah ban wanrah ïa ka jingshngaiñ hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew. Ngin ym lah ban wanrah ïa kata ka synshar kaba noh shiliang khmat. Ngin ym lah ban wanrah ïa ka roi ka par. Ngin ym lah ban kyntiew ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngin ym lah ban wanrah ïa ka burom hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew. Namar kata u paia uba nyngkong uba ngi la jied ban pynïeng ïa kane ka party ka jong ngi u dei u paia jong ka synshar ka khadar kaba khuid. U paia uba ar u long u paia uba ngin ym ïapeiñ da lei lei ruh em ïa ka hok longtrai ka jong ngi ki trai muluk ki trai jaka. La ka long ïa ka khyndew ka shyiap, la ka long ki kam ki jam, bad la ka long kano kano ka jinglong trai kaba kyrpang ka jong ngi kum ka jaitbynriew ha kane ka ri kaba U Blei u la ai ïa ngi. Kita ki dei kiba ngi la leit ban pynshai pynsngewthuh ïa ki paidbah. Ki paidbah ruh ki la sdang bad ki la pdiang ïa kita ki nongrim kiba ma ngi kum ki nongïalam ngi la saiñdur ïa kita ki nongrim. Bad ki la ai ka jingkyrshan kumba nga ong ïa phi naduh ka snem 2024. Ha kaba ngi la jop haduh 32 tylli ki constituency na ki 36 tylli ki constituency. Ngi la kurup ruh ïa ka executive committee hapoh KHADC. Ngi la kylla lang ka liang pyrshah hangtei hapoh J pdiang ïa kata ka nongrim bad ïa kita ki jingbatai ka jong ngi kum ki nongïalam. Haba ngi la saiñdur ïa kata ka party. Ba haba kyrshan ïa ka Voice of the People Party, haba kyrshan ïa ngi ha u snem 24, 25 bad kumta ter ter. Ba ngi ïohi ruh ha ka jingïaid lynti ka jong ngi ba ka dang don kam ïa ngi ba ngin nang kham pynshai shuh shuh ïa ki paidbah. Haba ngi lap ba ki don ki jaka kiba ngi la dep ban ïoh ïa ka jingkyrshan kaba khlaiñ ha u snem 24, ki la jied MP ïa i Dr. Ricky, ïa ka Voice of the People Party, da kata ka jingkyrmen bad da kata ka jingsngewthuh ïa kata ka nongrim. Hynrei ngi lap ba tang ha ka MDC election don kiba la kynriah noh. Kane ka pynlong ïa ngi ki nongïalam ba long ba pleng dang don kim bym pat ngam bha ïa kata ka jingsngewthuh ïa ka nongrim. Lada ngi la ngam ha kata ka jingsngewthuh ïa ka nongrim, kin ym kynriah noh tang hapdeng kawei ka election bad kawei ka election. Kin ïeng ha kata ka nongrim. Te ngi kwah ban wan na ka jaka ka jong phi ruh ban pynkynmaw ïa phi, phi la jied ïa ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Phi la jied ban kyrshan ïa ki nongïalam jong ka Voice of the People Party kiba la saiñdur ïa kita ka nongrim kaba beit kaba khuid ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, nangta ban pynskhem ïa ka jinglong trai ïa ka jong ngi, ïa ka hok long trai ka jong ngi. Te namar kata ngi donkam ban ïeng ha kata ka nongrim. Ngi donkam ban bat skhem ïa kata ka nongrim. Bad ngi kwah ruh ban pynsngewthuh kham bha ba ma ngi ka Voice of the People Party ngim long ka party kaba khlaiñ lymda ngi ïoh ïa ka jingkyrshan jong phi ki paidbah. Phi ki paidbah phi la jied ban kyrshan ïa kita ki nongrim ka jong ngi. Phi la jied ban shaniah ha kita ki nongïalam kiba saiñdur ïa kita ki nongrim. Bad ka donkam ïa ngi ba ngin ïaineh katba kita ki nongïalam kiba saiñdur ïa kita ki nongrim ki dang ïeng ha kata ka nongrim kaba ki la saiñdur. Nga ïohsngew ki don ki briew ha kine ki sngi kiba sdang ban wad daw. Ki ong phi ju sngap bha ïa ka jingkren jong u Bah Ardent mynshuwa, u ong kumno? Mynshuwa u Bah Ardent u ong phim ju dei ban ïeit matlah ïa ki party. U da pynshai ba ngim dei ban ïeit matlah ïa ki party. Hynrei mynta pat u kren ha kata ka rukom ba ki paidbah kin phai bad kin shaniah ha ka party. Kam dei ka jingkylla nongrim ko ki paidbah. Balei ngi ong phim dei ban ïeit matlah ïa kita ki party? Kaba mut ha ki por ba mynshuwa phi la jied ïa kita ki party halor ki nongrim kiba pher kiba pher. Kito kiba jied ïa ka HSPDP ki ong namar ka don ka nongrim, ka dei ka seng trai ri, ka dei ka seng riewlum, ka bym pat shet shukor ïa u paidbah. Hynrei kaei kaba ngi i ka long, hadien ka jingleit noh jong ki nongïalam kiba bun na kane ka party, bad khamtam hadien ka jingkhlad noh jong u Ma Ïeit Hoping, ngi i ba kata ruh ka nongrim ka la leit ryngkat lem bad kita ki nongïalam. Kam don shuh, kam leh shuh lehse ha kane ka por kaba mynta. Kata namar kata ka daw ngi ong, ngi leit kylleng kylleng. Ngi ong shaniah ha ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Shaniah ha ki nongïalam kumba phi la shaniah, kiba la saiñdur ïa kata ka nongrim, bad bishar ïa ngi naduh u snem 28. Bishar ïa ngi naduh u snem 28. Te hynrei shuwa ïa u 28, ngin ym phai sha ka mon, ngin ym phai sha ka diang, ngin ailad ïa ka Voice of the People Party ba kan synshar naduh u 28, bad dei naduh u snem 28 ba ngi ki paidbah nongkyrshan ngin bishar ïa ka party VPP lane ka party Prah, bad ïa kita ki jingïaid lynti ka jong ngi kum ki nongïalam. Te lada phi ïohi ba kam long katkum kaei kaba ngi la kren, u paidbah, bret noh ruh ïa ngi. Mano ki seng saiñ pyrthei kiba nud ban kren kumta? Namar ko ki paidbah, ngi ong kam long kaba dei ngi ba ngin ïeit matlah. Hynrei kane ka Voice of the People Party ka dang sdang ban ïaid lynti tang katto katne snem. Phi dang sdang ban ai ka jingkyrshan bad kata ka jingshaniah. Ngim pat ïaid lait na kita ki nongrim kiba ngi la kren ïa phi. Lait noh ki jingkynthoh kiba bun, kiba mih tang ban pynthame ïa u paidbah. Ka dei ka kamram ka jong ngi namar kata ka daw ban pynskhem ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong phi. Ka dei ka kamram ka jong ngi ba ngin pynshai ïa kita ki jingkynthoh. O, kumba la pynkynmaw i Doctor R P Mo, ha katu ka sngi haba nga wan phai na Maweit, don ar tylli ki jingïalang sha West Khasi Hills. La poi miet, la khie mynstep, ki la poi shibun ki message hapoh ka WhatsApp. Dang peit kiba bun ki dei kiba phah ïa kawei ka khubor, ka wan ïa kawei ka lad pathai khubor kaba ong Jakhong Khait. Mo, Jakhong ka Voice of the People Party ha ka constituency jong u president jong ka VPP. Haba nga pule ïa ka khubor ngam pat nyngkong pule ïa kane ka khubor kumne. Hynrei nga la peit hadien khyndiat nga ïohi ba ka don kata ka jingong ba ki la phet noh kita ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Kumta hi nga la samrkhie marwei bad nga pyrkhat hato uto u nongthoh ïa kato ka khubor uba pynphriang ïa kato ka khubor lyngba kato ka lad pathai khubor u da sngewthuh ne em ïa ka jingmut Jakhong. Phi ba ngi ong Jakhong ngi sngewthuh ka mut ha ka khim khait kaba ngi khun ban lait na kata ka jingeh, ka lah ban long na kano kano ka jingeh kaba ngi kynduh ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei kito ki dei ki khubor kiba pyrshang ban pynthame ïa u paidbah. Khnang ba ki paidbah shabar jong ka Nongkrem kin ong ani kumno pyrta. O Bah Ardent, haba kumne te un leh kumno mo ha la ka jong ka constituency ka la jia kumne. Hynrei ngan ong ïa phi, ko ki paidbah, kumba kren da i Doctor Elvis, ngim donkam ban pynleit jingmut ïa kiba kum kito ki khubor namar ngi tip thikna ngim pat pynshai, hynrei ki paidbah jong ka Nongkrem lyngba kita ki comments ki jong ki, ki la pynshai sha ki paidbah. Kito kiba mih, ngam ong ba kim don na pdeng jong ki kiba kyrshan ïa ki, don kiba kyrshan. Hynrei ki kyrshan ha ka MLA, ba sngewthuh ka MLA, ki la mih noh. Ki la leh pyrshah naduh ka MP bad ka MDC, bad baroh ar tylli kine ki election bad MP bad MDC ngi jop jon burom. Ka pynpaw ba kata ka dei tang ka buit jong kita ki seng saiñ pyrthei ban ap ha ka por kaba biang ban ïoh ban pynthame ïa u paidbah. Ka jingïaid lynti jong kiwei ki party, ki atiar jong kiwei ki party ban pyndonkam ha kane ka por election ka dei tang kumno ban pynthame ïa u paidbah. Phi kumno ka jia shapoh Rymbai constituency, Rambrai constituency, ki leit ban kylli jingkylli na kita ki briew. O, ki don kiba pynpaw ba ki dei ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party. Hynrei mynta te namar ba kane ka party ngi ma kam ïaid shuh katkum ka lynti. O, nga la rai ba ngan ym kyrshan shuh, ngan kyrshan noh ïa ka NPP. Tang da ki kynta la lap noh ba u kita ki dei pynban ki nongïalam jong ka seng NPP. Kata ka dei ka jingïapher ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ngi ba ngi leit meeting, ngi leit ngi pyntip sha ki paidbah ba ngin pynlong ïa ka jingïalang. Ngi leit ba ngim tip la un bun ne um bun uta u nongïalam. Tang ba ngin leit uta u paidbah, u bun ne um bun, u don ne um don u paidbah, ngi leit ban pynlong ïa ki jingïalang, ban pynshai ïa ki paidbah, ban pynsngewthuh ïa ki paidbah, ban pynskhem ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong u paidbah. Ngim ïalam briew, ngim pynbeit, ngim siew bai kali, ngim pynbiang ka bam, ngim siew bai sngi. Hynrei kiwei ki party haba ki leit sha ka jingïalang, ki leit ki pynthikna ba u briew u dei ban bun na kato ka jaka. Te kumno ba u briew un bun? Ki da pynleit jingmut kumno ban pynlut pisa, kumno ban siew bai sngi, kumno ban pynbiang ïa ka bam, kumno ban pynbiang ïa ki kali. Ban pynthikna ba ha kato ka jaka kaba ki leit u paidbah u dei ban bun, khnang kiba peit na kiwei kiwei constituency kin ong kumno, ani shisha u bun u paidbah. Kita ki dei ki jingpyrshang. Hynrei na ka liang ka jong ngi ngi sngew ba kam don jingmut ïa ngi ba ngin leh kumta. Kaei kaba ngi ki don ka long ban leit sha ki paidbah, ban pynshai ïa ki paidbah ha ka jingïadei ka jong ki bad ka saiñ pyrthei, bad ban pynshai ba ki ki don bad ka Voice of the People Party. Balei ki ki jied ban don bad ka Voice of the People Party? Balei ki kyrshan ïa ka Voice of the People Party? Ngi kwah ba ki kin kyrshan da ka jingsngewthuh ïa ki nongrim kumba nga la ong ïa phi. Bad ma phi ki paidbah kiba kyrshan ïa ka nongrim, phi long kata ka party prah kein. Namar kem ma phi nga ong kam don kata ka party prah. Kata ka dei ka jingkwah ka jong ngi. Ngim kwah ba ki paidbah kin shu kyrshan da ka jingshongshit lane ba sngewtynnat eh ïa kato ka jingrwai kong deng kong nah. Ngin ïa thep prah noh, em, ngim kwah ba kan kut ka. dep ta, ngi kwah ba phin da sngewthuh balei phin kyrshan. Katba phin da kyrshan da kata ka nongrim, kan ym khih ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi katba kita ki nongïalam ki nang skhem ha kata ka nongrim kaba ki la saiñdur. Dei namar kata ka daw ngi ong haba phi jied ïa u MP, lane phi jied ïa u MLA, lane phi jied ïa u MDC, phim jied ba un ïaleh pyrshah ïa ka party lane ïa ki nongïalam. Phi jied ba ki kin ïarap ban pyntylun ïa kita ki jingangnud, ïa ki jingthmu jong ka party, ba lah ban pynurlong ïa ka jingangnud jong u paidbah kiba long ki mat treikam jong ka party lane ka Voice of the People Party. Lada ki paidbah ki ïoh ïa kata ka jingsngewthuh, nga ong ïa phi, kan ym don da kawei pat ka bor kaba lah ban khanglad ïa kaei kaba ngi ïohi. Kaei kaba ngi ïohi bad kaei kaba ngi ïohsngew mynta ba ngi leit kylleng kylleng. Wat la ka don ka jingpyrshang ba long ba kata ka party Prah ka la sdang tlot. O, don kiba sdang ban pynwandur hadien ka jingïap jong i Doctor Ricky te. O, kane ka party Prah kam i long shuh te kum katu ka party Prah kaba dang don i Doctor Ricky. O, ka la eh shisha ïa kane ka party ba kan sei pat ïa u nongïalam kum u Doctor Ricky. Ki da kren bynñiaw la kumba ki la ïakyrshan lang ïa i Doctor Ricky ha ka por ba ïakhun ïa ka MP election. O, ki da ïakren bynñiaw, ki da ïakren sngewlem ïa ngi ka party. Da ka jingthmu ban ong ba u paidbah un ktap noh ïa ka jingmut ka jingpyrkhat, lane un phai noh shawei ban ong ngan leh aïu, ngan kyrshan Prah haba ym don shuh u nongïalam uba ïap i Doctor Ricky. Kumba nga la ong ïa phi, ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, haba ngi saiñdur ryngkat bad i Doctor Ricky, ha por ba ngi ïaseng ngi saiñdur, ngi saiñdur ïa kata ka nongrim kaba skhem. Bad nga sngew ban ainguh ïa U Blei ba u la pynïoh ha ngi ïa ba kum une u nongïalam lane u para nongïaseng ïa ka party uba skhem shisha ka jingmut, uba don beit tang kawei ka jingthmu ba kata ka long ban ïaid katkum ka jingpynïaid jong ka party, katkum ka jingbuh beit rit buh ryntih jong ka party, ban ym ktap na ka nongrim jong ka party. Bad shisha u la leh kumba ka party ka la buh thong, u la pyndep ïa kita ki kam kiba u dei ban pyndep kum u MP. Bad shisha kata ka jingtrei jong ka party ka la wandur ba ka la itynnad. Namar baroh ngi don ïa kata ka rukom pyrkhat kaba beit. Bad ka dei ka Voice of the People Party kaba ai sha ka jaitbynriew ïa une u nongïalam lyngba ka Voice of the People Party. Lada dei ba ka Voice of the People Party kam sei Doctor Ricky, u paidbah un ym tip ba don uba kum une u nongïalam ha ka ri ka jong ngi uba ngi lah ban shaniah bad uba burom ïa la ka jong ka nongrim bad ïa ka rai jong ka party. Ki briew kiba na bar jong kane ka jura ka jong ngi ki kylli ïa nga, ki ong, ngi kwah ba phin ïathuh lem ïa ngi kaei ka buit kaba phi kum ka party phi pyndonkam ba phi lah ban teh song ïa kine ki nongmihkhmat ki jong phi, naduh ki MDC, ki MLA bad u MP. Kam don kata ka jingpyrshang ban phet seng noh lane ban kynriah noh, ngi la bishar bha. Hynrei ngi la khmih lynti kumno kumno hapoh District Council kaba ym don ka aiñ kaba teh. Mo, lehse kumba long ha ki por ba mynshuwa ka la don ka jingïakhyllem EC, ka la don ka jingïaknieh shuki. Hynrei kumba ka long mynta ha ka jingïaid lynti jong ka Voice of the People Party, kiei kiei baroh ki shu long jai khlem don kano kano ka jingkhih phalok. Lei ki ngim don pat da kawei ka buit, ngim don ka buit phylla, hynrei kawei kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi ka long ba baroh ki nongmihkhmat jong ka Voice of the People Party, naduh u MP, ki MLA, ki MDC, ki sngewthuh ba ki jop ïa ka election dei namar ba u paidbah u la jied ïa ka nongrim jong ka party, bad dei namar ba u paidbah u la pynskhem ïa ka nongrim jong ka party, bad dei namar ba ki paidbah ki shaniah ha ki nongrim kiba saiñdur ïa kita ki nongrim jong ka party. Uba la jied beit khlem kylli uta u candidate kaba kumno, u ka candidate kaba kumno, hynrei ki peit don Prah ne em ha ka machine thep vote. Kata ka dei kaba pynlong ïa ngi ba ngin sngewthuh ba lada ym dei na u paidbah nongkyrshan uba skhem ba jied ïa ka nongrim, yn ym don lehse kiba lah ban shu jop suk ïa kata ka election. Bad dei hangta ka don ka jingñiewkor, dei hangta ka don ka burom, bad dei hangta ka don ka jingsheptieng burom ïa u paidbah nongjied uba la jied ïa ngi. Bad ka dei kata kaba pynlong ba ki nongmihkhmat jong ka Voice of the People Party ki sngewthuh ba lada ki bakla ha ka jingïaid lynti, une u juh u paidbah uba jied ïa ngi, lada ngi da bakla un bret pat ïa ngi. Kata ka dei kaba ngi pynwandur ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ki nongïalam ban buh ïa ka bor ka jong phi ha khlieh ba phin sngewthuh dei ma phi ki paidbah kiba pynlong MLA, MP, MDC, bad dei ma phi lada phi don ha kata ka jingstad, ka jingskhem, ka jingmut jingpyrkhat bad kiba bishar ïa ka nongrim kaba phi la ïohi. La ïa phi ïa ine, ba la phi long kiba stad, ym don mano mano ba lah ban leh sting ïa kata ka kam kaba phi la pynshet. Najong ma ngi ki MLA lane ki MDC mo, ngi long kum ki taju, ngim ïapher na u taju. Nga ai nuksa ha kine ki sngi ha kawei ka jingïalang. Ngi long kum u taju uba ma phi lehse phi la ïoh, phi thied leit beit, phi kit kamar bad phi ai kit long ïa u taju. Bad lada don ki mar pait, da don ki mar kiba shroin, phi da ong ïa u taju peit da kit bha, da bok bha, phi da siew bainong. Te uta u taju u pynbuh ïa kata, u pynpoi ïa ka mar ha ka jaka kaba phi kwah, kumba phi la ong bad ban shim ïa kata ka bai kit na u. Ngi long kumta. Ngi dei tang kita ki nongpynpoi ïa ka hok ka jong u paidbah. Hynrei kine ki sngi kiba mynta ngi ïohi ka don ka jingpyrshang ban pynthame ïa u paidbah, la kumba ki ai ïa kata ka roi ka par, kata ka jingmyntoi jong u paidbah na palat la jong. Phi ïohi kine ki sngi mo, ki don kiba ong ngi la leh bha kane, balei paidbah phim sngewnguh? La kumba ki sei na palat la jong. Ki ïakhreh kot ki khynnah jong ngi, ki ïa mareh shitom ban ïaleh kam pulit. Ha ka por ban ïoh ïa ka appointment letter, hap pan sam na ka kti jong u Chief Minister, la kumba u ai sngewbha u Chief Minister ïa kata ka kam, ym dei da ka jingtrei shitom ka jong ki. Ha kine ki sngi la sdang don kiba wad daw biang ïa ngi, ki ong balei kata ka VPP ka kren sarong haba ka pynkiew tulop ïa kita ki casual employee, hangtei ki nongtrei casual hapoh District Council. Ha ka por ba ka sorkar ka pynkiew tulop ïa ki nonghikai, oh, uto u Bah Ardent u president jong ki u kren pyrshah. Ngi ong ngi kren pyrshah ïa ka jingpynkiew tulop. Ngi ong ym dei tang ka sorkar MDA 2 kaba pynkiew, kiwei ruh ki pynkiew, tang ba kim phah wan sha madan student kumba leh ka sorkar MDA 2. La kumba ki ai na palat la jong. Haba ki phah wan ruh ki da bthah ba phi dei ban riam da ki riam kiba don burom. Ngi haba ki nongïalam ki jingïaphet District Council ki pynkiew tulop ïa kita ki nongtrei casual, ki khlem lum re hapoh Phyllaw District Council. Ban ong ba peit ngi la pynkiew tulop, ki leh ïa la ka jong ka bynta, ki shu pyndep shi ki la parai khubor. Kaei ka jingïapher ka jingïalang, ngi leh ïa ka kam kaba ngi dei ban leh, bad ngim donkam ban wanrah ïa ka jingsngewthuh kumba ngi da leh kyrpang, ka dei ka hok ka jong ki paidbah ba ïeit. Mynta phi ïoh ïa kano kano ka kam, phi hap ban ïashim beit da ka kti ka jong u Chief Minister. Kato ka dei namar ba ki kwah ban pyni la kumba u ai u Chief Minister ban teh mraw ïa ka jingmut jingpyrkhat, ban enslave, ba ngi lah ban ong ha ka ktien phareng, ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ba ngin teh mraw, ban ong, oh, lada kim ai em ko ki paidbah. Ngi kwah ban pynlaitluid ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki paidbah. Ngi kwah ban pynkut bor ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki paidbah. Ba u paidbah un sngewthuh ïa la ka jong ka bor ha ka ri synshar paidbah. Dei namar ba ngi leit mynta kylleng kylleng ban pynshai ïa u paidbah. Ngan ïa buh thong kum ka party. Ym don party kaban nud ban buh thong kumba buh ka Voice of the People Party. Balei ngi buh thong? Namar ngi peit, ngi bishar, ngi sngap u paidbah u skhem ha kata ka nongrim. Bad ym dei ba u paidbah u shu skhem ha ka nongrim, la ïohsngew ïa ka jingkren shon shaneng ki paidbah phi ong em. Ïa mynta hi long kaba long, jia kaba jia, ngin ailad ïa ka Voice of the People Party naduh 28, ngin sa ïa peit. Balei ka mih kata ka rukom kren kum kata? Ka dei ka jingpynsngewthuh ka jong ngi kum ka Voice of the People Party. Ka jingpynshai ka jong ngi kum ka Voice of the People Party ki paidbah ba kin sngewthuh kumta. Ba kin sngewthuh kumta. Te namar kata ngi buh thong. Ngi buh thong ba ngin synshar naduh u snem 2028. Bad ba ngi dei ban jop kaba duna eh 32 na ka 36, ym dei na ka 60. 32 na ka 36 ngi buh thong ba ngi dei ban jop. Bad ngam don ka jingartatien ba ngin poi sha ka thong kaba ngi buh. Namar ba leh kin kine ki election kaba nga ïaid kylleng kylleng, oh, nga ïakynduh ïa kiba bun ki briew, ki longkmie, ki riew tymmen, ki riew rangbah, ki samla. Nga ïakynduh ïa kine ki briew kiba tlot ha ka longbriew manbriew, ha ka jinglongbriew, mo, kiba tlot ha ka jingim, kiba lehse kiba ngop ha ki jingmlien kiba sniew kum ka kiad, kiba dih kyrni bha ha ka kiad. Bad ba ki ngi lehse kum ki paidbah ngi ong ïa ki da ki myndih. Hynrei kiba kum kita haba ngi ïakynduh ïa ki, ki ong ba ngi te ngi ïoh pisa. Nga nang pyrkhat ba ki khmih lynti ba ngi ruh ngin ai pisa lem ïa ki. Ong ngi te ngim don phi ban ai pisa. Ki ong em. Ngi ïoh pisa hynrei ngim pyrkhat shuh ïa lade. Ngim sngewhun shuh tang namar ba ngi la ïoh bai dih. Hynrei ngi mynta ngi pyrkhat ïa ka lawei ki khun ki kti ki jong ngi. Ka vote te ngi ai ha u Prah. Te lada ka long kumta ka jingpyrkhat, katno tam ïa ngi kiba sngewthuh. Katno tam ïa ngi lehse kiba kham khlaiñ ha kata ka rukom pyrkhat kum ki briew, kiba dang jop lehse ha kata ka jingïaid lynti. Ko ki paidbah ba ïeit, ngi don ïa ka jingkyrmen kaba skhem. Te ka Voice of the People Party kam da kwah tang ban shu pynleit jingmut tang ïa ka election, hynrei ngi da kwah ba ki paidbah kin sngewthuh balei ki don ha ka Voice of the People Party, balei ki jied bad balei ngan dang don ruh ha ka Voice of the People Party. Kata ka dei ka jingpynsngewthuh kaba ngi kwah. Ba ngi kwah ba ngin sngewthuh shisha kumno ba ngin lah ban jop. Da kaba ngi leit sha ki paidbah ban pynsngewthuh ba ngi donkam nyngkong eh ba ngin long kiba ïatylli hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew. O, don shibun kiba pynduh mynsiem, leit lah shano phi ban pynïatylli ïa u Khasi? O, ngi ïathuh khana salong ba u Mizo uto uba ïatylli, o, u Garo uba ïatylli, u Naga uba ïatylli, ki ïathuh khana ïa kiwei kiwei ki jaitbynriew ba ki ïatylli. Hynrei da poi ïa lade ki ong ngi te ym poi shano shano. Ngim pynsngap ïa kaba kum kata, ngi leit ban pynsngewthuh ba ngi donkam ban sngewthuh ba ngi long kawei ka jaitbynriew. Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Maram, u Lyngngam, u Nongtrai, u Mawliang, ngi long kawei ka jaitbynriew. Bad nga sngew ban ainguh ïa U Blei, ngi la pdiang shisha kum ka jaitbynriew ba ngin ïatylli. Bad ngi la leit, ngi la i, lada ngi hiar sha ka them Ri Bhoi, u Prah u Sawa, lada ngi hiar sha ki riat ki war, u Prah u Sawa, lada ngi leit sha ki thaiñ mihngi, u Prah u Sawa, lada ngi phai sha ka thaiñ sepngi jong ka ri, u Prah u Sawa, lada ngi peit kwah ha sor shnong, u Prah u Sawa. Kane ka sur jong ka jingïatylli mynta ka wan hapdeng jong ngi. Bad kane ka mih dei namar ka jingbym pynsngap ka jong ngi ïa kita ki jingpynduh mynsiem. Ba nga ngeit baroh na pdeng jong ngi, ngi kwah ban ïohi ïa ka jingïatylli hapdeng ka jaitbynriew. Ka dei ne ym dei kata? Ngi kwah ne ban ïohi ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew? Rah kti kiba kwah ban ïohi ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Nga kwah ban ïohi, rah kti kiba kwah ban ïohi ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Kita shatei kiba ïeng shilliang ki mat kim kwah ban ïohi ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Lada ngi kwah, nga kwah ban ai la rah kti. Lada ngi kwah shisha ba kum ka jaitbynriew ka jong ngi, ngam kwah ba kawei ka kti kan ym rah lada ngi sngewthuh ïa ka jingïatylli. O, ka long kaba sngewsynei, lada ngi sngewjaw, lada ngi pyrkhat ïa ki dei ban sngewthuh ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Lada ngi la lah ban ïatylli kum ka jaitbynriew, kam don kano kano kaba lah ban khang ba ngi ngin synshar ïa kane ka jylla ka jong ngi naduh u snem 28. Kata ka dei ka thong kaba ngi ngi buh, ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Dei namar kata ngi leit, ngi pynlut por, ngi hiar sha ki jaka kiba pher ba pher, ngi leit sha ki kyndong ki kynshong. Bad ngam artatien kaba ong ïa phi. Nga, kaei kaba ngi i, kaba U Blei u la jubab ïa kata ka jingangnud ka jong ngi. Ngi leit sha ki jaka kiba kyndong katno katno. Ki khynmarit, tang mar shu i ki kali kaba ïaid, ngim ju wah la, mar shu i ki kali ki leit pyrta ha u Prah. Ka don kata ka jingkyntu kaba la shah lyndet, kaba pynlong ba ka jaitbynriew jong ngi kan ïohi. Namar kata haba ngi kwah ïa ka jingïatylli, haba ngi bud ïa u Prah, ngi thep ïa u Prah, ngi thep ban ïoh bad ban pynskhem ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Ngi jied ban pynïatylli ïa ka jaitbynriew. Kam dei ka jingjied ïa u Prah tang u symbol, hynrei ngin kynmaw haba ngi jied ïa ka party Prah, ngi jied ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Haba ngi jied ïa ka party Prah, ngi jied ïa ka synshar ka khadar kaba khuid kaba hok. Haba ngi jied ïa ka party Prah, ngi jied ban pynskhem ïa ka hok longtrai ka jong ngi. Nangne shakhmat ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, nga la i lypa ïa ki dak ki shin kiba shyrkhei ïa ngi kum ka jaitbynriew. Bad lada ngim kyndit bynriew ha kane ka por kaba dang biang, nga la ong phi kan dier ka por. Lada ka man ka jingkylla ha u snem 28, ngam tip kaei kaban jia ïa kane ka jaitbynriew kaba ïeit eh ka jong ngi. Hynrei nga don ka jingkyrmen kaba skhem ba phi ki paidbah phin skhem bad ka jingwan ka jong ngi ha kane ka por. Ngi wan ban ïathuh ïa phi ïa ka nongrim bad kumno ba ngin skhem ha kata ka nongrim bad kumno ba phi ki paidbah phin shaniah ha ngi ki nongïalam. O, nga ju ong kat shaba leit, lada ngi pynïaid ïa ka ïing ka sem, katno katno nga suk ïa ki kmie ki kpa, lada ki khun ki ong, o, rai ma phi mei mei papa, katba rai ma phi ngi biang beit. Lada phi pynïaid ïa kaba kum kata ka longïing, phin da sngewsuk kynjai ha ka jingmut, ha ka jingmut ka jingpyrkhat. Phin da ïoh ïa kata ka jingsngewkmen, ka jinghun mynsiem. Nga don ki khun kiba la san, mynta ki la samla. Nga sngewthuh bha haba pyntyllun ïa ka ïing ka sem. Lada ki khun ki ong, rai beit ma phi papa, katba phi rai. O, rai beit ma phi papa mei mei. Shisha ka da pynsuk. Hynrei lada ki khun ki la pyrshang ban ïashim bynta lang, ban ïa rai lang ïa kano kano ka kam, ka buh jingeh jingwit. Bad lehse ka lah ban wanrah ka jingïasngewthuh bym sngewthuh jingmut hapdeng shi kmie shi kpa bad ki khun. Hynrei ba ki khun ki shah ïa beit, ka da suk shisha ban pyntlun ïa ka ïing ka sem, ban pynïaid ïa ka ïing ka sem. Ka long kumjuh lada ki nongkyrshan prah kiba kyrshan ïa ka nongrim kaba ma ngi ki nongïalam ngi la saiñdur, ki shaniah beit ha ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Nga ong phi ka da kan suk ïa ngi ba ngin pyntlun ïa ka kam bad ba ngin da lah shisha ban wanrah ïa ka dur ka dar jong ka party ha kaba ngi lah ban pynskhem triang ha kata ka nongrim. Namar kumba ka long mynta ngim long ban leh sting. Ngim long ban leh sting ko ki paidbah. Phi peit mynta ïa ka jingthmu jong ka sorkar India, jong ka seng BJP. Kumno ka seng BJP ka ïaid lynti? Ka seng BJP ka kwah ban pynjah lut ïa baroh ki party kiba don ha ka ri India. Ka kwah dei tang ma ka. Bad mynta ka la lah ban pynpait pynpra ïa kiba bun ki seng saiñ pyrthei ha ka ri India. Lehse kata ka lah ban wan ka jingtynjuh, ynda ngi la sdang ban synshar. Hynrei lada u paidbah u sngewthuh ïa kaei kaba ngi hikai, ym don bor ha ka ri India ka lah ban pynpait ïa ka Voice of the People Party. Lada ngi synshar, ngin synshar bad ka jingskhem bad ngin lah ban pynurlong ïa ka jingangnud jong phi ki paidbah. Te ma paidbah, balei ngi donkam ban kren ïa kita kiei kiei? Namar ngi la ïohi lypa ïa ka jingeh. Hynrei kum ki nongïalam ngi tip ngin ïaid ha ka jingeh. Hynrei lada u paidbah u don bad ngi, ngin tur khlem jingsalia. Namar haba ngi tur ryngkat u paidbah, kata ka dei ka hok ka jong ngi bad ngin ïoh kheit ïa u soh na ka bynta kine ki longdien ki mandien. Hynrei ba phin ong ba ngi kwah jubor, kumba don ong ba la kwah bor jubor, em. Ka Voice of the People Party kam kwah bor jubor. Mynne nga la ai ïa ka work order hangtei hapoh Laitkor Presbyterian School. Nga la ai ïa ka work order na bynta lyngba ka MLA scheme. Ong ïa ki, ong peit, nga shu kwah ban ïathuh ïa phi ba kum u shakri paidbah uba phi la jied, nga don ban ai ïa ka scheme tang ha ka por ba nga jop. Ban ha ka por ba nga rem te ngam don. Ngam don scheme ban ai. Namar kine ki sngi kiba mynta ngi wat kiba rem ruh ki don scheme ban ai. Kaba phylla bha, ha ka por ba jop, ym ïohsngew. Ong ngam ïohsngew. Mano ngam tip, mano ba ïoh scheme ha kine ki 5 snem kiba la dep. Ka jingïoh ka dei katjuh kumba ïoh ma nga hi mynta bad kumba ïoh ma ngi hi mynta ki MLA. Hynrei ngam tip mano ba ïoh ha kita ki 5 snem kiba la leit. Namar don te kiba wan ai scheme wat haba kim dei shuh ki MLA. O, ngi te ngim kwah phi kum kata. Lada paidbah u la kyntait ngin burom ïa kata, ngin shong sha lut. Te namar kata ka daw ngi dei ban pyrkhat lypa ko ki paidbah. Ngi donkam ban sngewthuh ba ka jingïaid bad ka jingïaid jong ka Voice of the People Party ka dei ka party kumba ngi ong ka kham pher na kiwei pat ki seng saiñ pyrthei. Ngi la kular ban leh ïa kaei kaba ngi dei ban leh, ngi la leh. La ka long ha Assembly, la ka long ha Parliament, la ka long ha District Council, la ka long ha sha ki surok ba ngin mih, la ka long ki shithi ba ngin pynher. O, man la ka por ngi ïaid ngi trei shitom na ka bynta ban pyndep ïa kane ka kamram kaba ngi la shimti hadien ba ma phi ki paidbah phi la pynkup bor ïa ngi. Ngi wan namar kata ha kane ka shnong ka jong phi kumjuh. Kaei kaba ngi kwah ïa phi kum ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party, kiba sngap ïa kane ka jingpynshai bad kiba lah ban ïohsngew ïa kane ka jingpynsawa, ka long lada phi la don na ka Voice of the People Party, dei ban don beit tang kawei ka jingmut, tang kawei ka jingmut, bad kata ka long ba nga jied ban don na ka Voice of the People Party. Namar nga kwah ba ka Voice of the People Party kan sdang ban synshar naduh u snem 28. Tang kata ka dei ban don ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong phi. Wat shah ba kan don da kawei pat ka jingmut nalor nangta. Namar ba nga leit kylleng kylleng ha kine ki sngi nga ïoh ban rung ki constituency kiba pher kiba pher. O ki paidbah ki ong, em Bah Ardent, ka party Prah kan jop beit na kane constituency. Hynrei ki ong kumno, tang ba lada ka long kumta. Kaba mut kan jop tang ba lada ka long kumta. Kaba mut ki dang pynap bad ka jingkwah de ka jong ki. Nga ong lada phi kwah ba ka Voice of the People Party kan jop, weng noh ïa ka kyntien tang ba lada ka long kumta. Ka dei ban don beit tang kawei ka jingmut, long kaba long, jia kaba jia, ngan ïeng skhem triang ban pynthikna ba ka Voice of the People Party ka dei ban jop na kane ka constituency ka jong ngi. Kata ka dei ka thong. Hangne mynta ngi pynlong ïa kane ka jingïalang, kam dei eh ba ngi thmu tang namar ka Sohra constituency, hynrei ka long ryngkat bad ka Mawphlang constituency. Nga kwah namar kata ka daw ïa ki nongkyrshan Prah ha Mawphlang constituency bad ha Sohra constituency ba kin don tang kawei ka jingmut, ba kata ka long ba ngin pynjop MLA. ka ri na Sohra constituency bad na Mawphlang constituency ha u snem 2018. Ngim slap shuh ïa uno uno. Ba kata kan dei ka thong ka jong ngi iwei pa iwei kiba don ha kane ka por bad kiba la rai ban ai ka jingkyrshan. Ngin ym buh kyndon, ngin ym ong lada ka long da kumta lane lada ka long da kumta, em. Kaba kum kata ka dei ban kut noh naduh mynta ka sngi. Wat ai shuh ban ong kumba don kita kiba ong tangba lada kam long kumta. Sngewbha weng noh, lada phi kwah ban phra ban synshar, weng noh ïa kata ka kyntien naduh mynta. Tangba lada kam long kumta, em. Ngin shaniah ha ki nongïalam kiba la saiñdur ïa kane ka nongrim kaba ngi la pdiang, ngi la sngew ïahap bad ngi kyrmen, ngin shaniah beit ha ki. Namar kum ki nongïalam kiba saiñdur, phi mut ngi saiñdur namar jong no? Ngi saiñdur namar jong phi, ngi saiñdur namar ki longdien mandien, bad ngi saiñdur ban pynkup bor bad ban rah biang ïa ka burom ka jong phi, bad phin ym ong shuh naduh ba ka Voice of the People Party ka synshar ba ngim don bor, hynrei phin ong lada phi leh stad ma phi kiba don ha ka bor, ngin bret wat ïa phi shuh. Kata ka dei ka rukom pyrkhat kaba thymmai kaba ngi kwah ban pynim biang ïa kaba ki longshuwa manshuwa lane ka pateng kaba kham mynshuwa ka sngewthuh ïa kata ka synshar paidbah kaba paka bad kaba nylla, ko ki paidbah ba ïeit. Bad kumba ka long shisha, ngi donkam namar, dei namar kata phi ïohi ba mynta kine kiwei ki seng saiñ pyrthei ki la wanrah ïa ki buit kiba nabar jong kane ka jylla ka jong ngi ban pynpyrshang kaba ban pynthame. Dei naduh ba mih ka Voice of the People Party ba ki sdang ban mih kine ki YouTuber, kine ki nongpynpher khubor, kiba ai ïa ka khubor kumba ka long. Mynta haba ngi kren jingïalang ngi hap ban da phikir ïoh bakla kren la kut. Kato ka lane kham mynshuwa te lada bakla u weng noh u ai tang ïa kaba bha sha ki paidbah. Mynta u paidbah u ïohsngew beit. Tara phi lada don ba kren kulmar u paidbah u la lap noh. Te la pyrshang katba lah ban pynthame. Ym dei tang kata, ki pyrshang ban pynbud nam ruh. Mo, nga la kren ïa kane. O, don kiba pyrshang ban pynbud nam ba kane ka jinghiar ka akor ba burom. La sngew kumba man naduh ba mih ka party Prah la ïakhlem akor lut ki briew ha ka ktien ka thylliej. Ïa ka tar ki mut ban pynkit ha ngi. Ïa ka tar ki mut ban kynnoh. O, don ki riew rangbah bapli ki ong Bah Ardent, sa sneng lem sa phi ïa uto Bah Diengdoh Todong. Namar ki sngew ba kita kiwei kiba pyrshah ïa ngi ki kynnoh ba, o, une u Bah Diengdoh Todong te namar ka jingkhlem akor ktien jong u kan sa ktah beit ïa ka party VPP, namar ki la pynlong ïa u la kum u nongïalam jong ka Voice of the People Party. Hynrei nga te nga ong eh, peit. Hooid, nga la ju kren, ym dei tang ba phi ong phi kham mynshuwa nga la kren. Namar ba nga tip une u briew u don ïa ka nia haba u ïasei nia ha madan, ha ki rynsan social media. Hynrei kawei pat kaba pynwit ïa ki riew don burom ka long ka ktien kaba um tyngkang lehse u pyndonkam teng teng u don ka wang la ka long ka ktien khlem akor to. Te da la ïa ki por mo ki briew ki la ïakren, ki don kiba la ïathuh khana, ka haduh ba ka don pynban ka jingpyrshang ban pynphai la kumba u Bah Diengdoh Todong u dei ka dur ka dar jong the Voice of the People Party. Na kata la ngi hap ban pynshai, ngi peit u Bah Diengdoh Todong um dei u dkhot, um dei u nongïalam, u dei tang u nongkyrshan. Wat la katta ngi la pyrshang tamam. Tynreng ong ïa ki, haba phi la tip u khlem akor ktien, balei pat phi kwah ban ïa peit? Nga te ngam ju peit te phi wat la u kren bha kano kano ïa VPP. Namar ngam sngew pdiang shisha ïa ki ktien kiba khlem akor kumta. Nga ong ba ïa u Bah Diengdoh Todong ngam ju peit ïa kito ki jingkren jong phi. Te da phi kwah ba ki riew don burom kin ïa peit nangne shakhmat. Pynduna, pynduh kato ka ktien to. Ngi la pyrshang ban leh, hynrei u dei tang u nongkyrshan. Da ki lak ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party, u lah ban don u ba dom u ba kren da ka ktien khlem akor, ngi lah sa ma ngi ki nongïalam ban ïakut dien lut. Hynrei ngi la dep kren shai, ngim ju pynshlur ïa ka bun, tang hikai ïa ka akor ka burom. Hynrei kam dei ka jingphah jong ka party. Ïa kaba kum kane ruh mynta ki pyrshang ban kynnoh la kumba ka hiar ka akor ka burom. Dei namar naduh ba mih ka Voice of the People Party. Ha ka jingïohi ka jong nga hi, ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party kim dei ki briew kiba kum kita. Ki sngewthuh, wat kita kiba ngi ong ki nongdih, haba ki wan sngap ïa ki jingïalang kiba ngi pynlong ma ngi, ki la ïadih te, hynrei kim ju pynwit ïa ka meeting. Ki sngewthuh ba ha long meeting u Prah ki hap ban burom. Te phin shu kynnoh ïa kita. Hello. Ïa kita kiei kiei te ka long tang ka jingpyrshang ban pyn. Namar ngim don lad shuh da kumwei pat. O ki don ba nga la da synshar u Prah Messiah, u Prah Samla, men ym ïoh shuh ban ïaleh sngewbha. Wa, ngi dei kiei te ma ngi ba ngin tuh noh ïa kata ka hok jong ki samla ba kin ïa sngewbha. Hynrei ngi kwah ba lada ki khun ki jong ngi ki leh kmen, ki leh sngewbha, kin leh ryngkat ka akor ba burom, kin leh ryngkat ha ka tip briew tip Blei, ban khang te kan don phi kum kata ka jingpyrkhat. Ki kynnoh ïa ngi ba ngi pyrshah lut kat kaba don. Em phi, ngim pyrshah lut kat kaba don. Ngi pyrshah haba ngi i ba kita kiei kiei kiba phi leh, phi pynduh nong ïa ngi kum ki trai muluk ki trai jaka. Phi ong kata ka roi ka par. Phi ong kata ka roi ka par. O, ngi wanrah ïa ka roi ka par. Ha kajuh ka por ngin thaw kam thaw jam ïa ki khun samla. Ka kam aïu kaba phi thaw? Ngi pyrshang ban wad. Kita ki hotel kiba ki kren ha kato ka por. Te ngi wanrah ïa ki hotel kiba ba ngin ïoh thaw kam thaw jam. Ka Vivanta, ka Marriott hangtai, kaba ki wanrah. Ngi tohkit ngi wad kumno ka ïarap ha ka kam ka jam. Ngi rap ba ki khynnah ki jong ngi, ki khynnah samla jong ngi, ki ïoh tang kato ka kam thoh kyrteng lane receptionist ngi ong. Ki ïoh tang kito ki kam pynkhuid kamra, pynkhuid, khlieh jaiñ, khlieh nep, lait nangta baroh ki kam manager, ki kam supervisor, ki kam kiba heh, ki ïoh lut ki briew kiba nabar. Wat ki kali kamai tourist ruh ki dei ki briew kiba nabar, kiba ïoh kamai. U trai ruh u dei ba nabar jong kita ki hotel. Kim dei te kita ki Khasi jong ngi kiba long trai. Te kumno kein ngin ym kren, ngin ym pynpaw ïa ka jingpyrshah. Ïa ka NCCL kim treh ban pynim. Hynrei ki wanrah pynban, o, ki ai kein kita ki scheme homestay. Hynrei ki wanrah pat da hotel seven star. Ka myntoi ïa u phi ai scheme homestay, kata phi la pyndud pat da kita ki hotel seven star. Wei ka la long ka jingïaknieh ïa ka kamai ka kajih. Ki wanrah ïa kita ki hotel. Ngam bakla ban ong, ka don ruh ka jingkular kaba skhem jong ka sorkar. Kam lei seng ïa kane ka hotel namar ma ngi hi ka sorkar ngin wan ban kyrshan. Namar kata ba phi mynta na ka por sha ka por ki pynlong meeting ha Vivanta ha Marriott, kato ka dei ka jingleit kyrshan ïa kito ki nongpynïaid jong kito ki hotel. Kam dei ka jingpynmyntoi ïa ngi ko ki paidbah. Hato ki lah ban leh kumta ïa ki khun Khasi ki jong ngi ban kyrshan ïa ka NCCL? Ki ong kim lah ban ïada ïa ka hok ka jong ki khun ki jong ngi, kim lah. Hynrei ban leit kyrshan pat ïa kita ki nongwei kiba wan ban seng kam seng jam hangne. Nalor ki la ai lut na dong sha dong, sa ka leit kyrshan ban pyntlun da kaba ki leit pynlong ïa ka jingïalang. Kim lah ban leit pynlong jingïalang ei hangto. Ki hap siew da ka dor kaba rem ko ki paidbah. Te kumno ko ki paidbah ngin ym kren ïa kine ki jingshisha haba ngi ngi i kum ki nongïalam jong ka party? Namar ngi la die jngai ba kan don ka jingma kaba khraw. Ki ïathuh khana sawang ïa kita ki spah klur, ki hajar klur. Phi i khubor kine ki sngi, o, ki hajar klur. Ym don shuh, ki 2000, ki 3000 klur. Peit ïa ka assembly, mano ba pynshna ïa kata ka assembly? Ym dei u trai muluk u trai jaka, dei u ba nabar. Ki ba nabar ki wan hangne namar ki sngewthuh ba ki ïoh mon na kane ka sorkar, ki trei torti ïa ka kam. Uto u tnum plun, dep pat dep u la da hap. Shuwa ban ong ban dep, hap sa kato ka tnum kaba na khmat, shu syrtep. Dang kham bha ba syrtep san sniang ma ngi trai. Ka i jah burom kat kata ka ïing don burom kaba ngi ong kata ka August House. Ym don jingsalia, uto ba nabar u la kit u la rong ïa ka spah ka jong ngi. Na kata ba phi leit kylleng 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 phi i ïa ka jinghiar jong ki ïew ka jong ngi. Namar ka pisa kam tyllun ha ka jylla ka jong ngi. La rah noh da kito hi ki briew kiba nabar, la jan baroh ki kam. Mynne la mih ka khubor sha Garo Hills ka don kawei ka surok kaba ki pynbha, ki maramot kumba 9 klur. Tang 19 sngi la khuid kata. Hato ngi ngin ym kren? Kaei ka jingma? Namar kata ka daw ngi hap ban sngewthuh ko ki paidbah, ka jingmih jong ka Voice of the People Party kam dei ban shu pyrshah lut kat kaba don, hynrei ngi hap ban pyrshah. Don kiba ong, o balei kim ïaroh teng mo ïa kaei ka kam kaba bha. Kumno ngin ïaroh? Kumno ngin ïaroh kein? Mynta lada ha kane ka shnong bad ha kane ka jaka hangne ha ïew, bna ba don nongtuh, la ïoh kem la ïoh bat to nongtuh, u la dep tuh pisa, la tuh mobile, la tuh ki tiar. Namar ba la ap kdong paidbah ïoh kem trai, u pynphai noh ka pisa, u pynphai noh ka ki tiar. Ngin ai khublei to nongtuh ba u la pynphai noh ka pisa. Ngin ai khublei nongni, une ba don burom u khlem rah ïa kato ka mobile. Dam dei ba lap kata la lut lut. Kine ruh tang dei ba ka mih ka Voice of the People Party, phi mut kin sdang ban pyni kine ki kam kiba ki ong kita ki kam kiba bha ban ïatylli ba u paidbah. Sngewphylla ba hadien ba ki synshar 8 snem tam ki dang tip te la mynta ba ka bang kata ka jadoh Ïewduh. Ngi te la tip naduh dang khynnah ba ka bang ka jadoh Ïewduh. O ki paidbah, namar kata ka dei ka kamram jong ngi ba o paidbah husiar. Ïoh ngi shah pynbieit, ïoh ngi shah pynthame. Kan jur bha ka jingpynthame. O ki nud ban pynthame ban wanrah ïa kata ban ong o ther u Doktor Batskhem ïa u Bah Ardent. Kum kata ki pynmih khubor. O mynta u briew bym ju leit thep vote u leit khroh vote. Namar ba ki ong ba ki sngew ba Doktor Batskhem ong ngam ju kham leit thep vote. Ngi ngim don jingsngewpher ïa kata ka jingong Doktor Batskhem. Namar nga ruh nga dei uwei uba pyrkhat kumta. U briew uba don ïa ka jingkitkhlieh un ym leit thep vote haba u tip ba utai u nongïakhun u ïakhun ba un pynmyntoi ïa lade ban shakri paidbah. U briew uba stad uba shlur u rai kumta. U briew pat uba tieng ïoh dam leit thep vote, ïap u leit la ka leit thep la u tip ba ka long kumta. Leit thep tang ba salia ba ïoh shah khynñiat ki briew. Ngi te ngi tip dam leit thep vote um ïap te. Hynrei ngim dei ba ngim don ka jingkitkhlieh. Doktor Batskhem haba u kren kumta kam mut ba um don ïa ka jingkitkhlieh, hynrei um ïohi ban don kita ki riew shisha, ki rangbah kiba shisha, ki longkmie kiba shisha, kiba don ïa kata ka hok ba kin ïoh ïa kata ka jingpynkup bor. Namar kata ka jingsngewthuh ka jong Doktor Batskhem, ka jingsngewthuh ka jong ngi ïa ka dor jong ka vote bad ïa ka bor jong ka vote kam dei tang da kata ka jingsngewthuh ban shu leit thep pyndep rukom. Ngi don ka jingsngewthuh ba kane ka vote ka jong nga kan pynkup bor ïa utei. Kumno ngan leit ban pynkup bor ïa utei haba nga tip ba un ym ai ka jingshakri ïa u paidbah? Haba u dang kwah ban jop da ka lynti kaba kynriang, da kaba bei pisa ïa ki paidbah, da kaba pynbieit bai dawai, da kaba pynbieit bai kiad, da kaba pynbieit bai kop bai sla. Ki paidbah baroh shi katta ki la ïa peit noh ïa kata ka bor bad ka dor jong ka vote da kata ka 500, ka 1000, lane ka bai dawai, ka bai skul, lane ka bai kiad shiteng. Ngi leit ban pynsngewthuh ba kata kam long. Dei namar kata ruh ngi pynpaw ba ngi la ngiah ïa kaba kum kata ka politik. Hynrei ka jingkitkhlieh ngi don, kaba don kita ki para rangbah bad ki briew kiba sngewthuh ba ngin ïa pyrshang ban ïaid da kane ka lynti. Ngi la leit shisha sha u paidbah ba ngi sngew ban ai burom ïa U Blei uba pynkhih ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki paidbah ba kin ïohi ka jingthmu kaba sngur ka jong ngi ba ngin wanrah ïa ka jingkylla. Haba phi leit thep vote nangne shakhmat phi leit kum ki briew kiba sngewthuh ïa ka bor kaba phi don. Ym dei bad ka jied nongmihkhmat bad ka tieng tad ban leit ïakynduh ïa u nongmihkhmat. Hap wad briew ban leit ïalam. Kaba kum kata kan buh na pdeng jong ngi under the Voice of the People Party ka la shimti ïa ka synshar ka khadar. Bad haba ngi leit kylleng kylleng ngi da pynsngewthuh. O mynta ki don kiba ong ïa kine ki sngi, o to Bah Ardent u shait kren ïa kata ka election kaba khot kaba suba, u shait pyndonkam ruh ïa ki dkhot kot bah. Hynrei u hikai pat ïa ki paidbah pat ban bam pisa. Ong em, ngam ju hikai ïa ki paidbah ban bam pisa. Ngam ju ong ruh ïa ki paidbah kane pan pisa na kita ki kyrtong lane ki party. Nga ong wat ju leit pan. Hynrei haba ki ai da kynmaw ban ong khublei shibun ba phi wan leh bha leh isynei ïa nga kaba duk kaba rangli. Tang ba ka vote te ha u Prah ma. Kata ka dei ka jinghikai namar nga ong wat die. Wat ong ba lada nga thep ïa utu u briew ba ai pisa namar ba nga sngew bieit, nga sngew pap, lada ngam thep ba ngan lait na ka pap. Em, ngin ym lait na ka pap. Lada ngi thep ïa u briew ba ai pisa ngin ym lait na ka pap, ngi pynskhem ïa ka pap. Bad lada ngi jied ïa u briew ba ai pisa kam dei ka jingjied, ka dei ka jingshah thied. Te lada ngi shah thied ngi hiar dor kein ha kata ka longbriew manbriew. Ngi long ki jingthaw kiba kordor jong U Blei. Ki long shuwa man shuwa. Ki ngeit ba ngi mih na kata ka, na u thawlang u ïap na ka ïawbei. Ki ngeit ka dei ka jingpynwan ka jong U Blei, ka dei kaei kaei kaba U Blei u la pynlong ïa ngi ka jaitbynriew. Ma ngi kum kita kiba la pdiang ïa ka jingngeit Khristan ngi ngeit ïa kata ba ngi long ki jingthaw kiba kordor ka jong U Blei. Dei namar kata u briew u kylli ïa U Blei. Ha ka Salm kaba 8 u ong, u briew u long aïu ba me wan khmih ïa u? U briew u long aïu ba me kynmaw ïa u? Me buh ïa u hapoh khyndiat ïa U Blei bad me pynkup ha u ka bor ba un synshar ïa kiei kiei baroh kiba me la thaw ha kane ka pyrthei. Kata ka dei ka kyrdan kaba u briew u don ba U Blei u la buh. Hynrei lada ngi la die noh ïa kata ka hok kaba U Blei u la pynkup ha ngi ba ngin jied ïa kita ki shakri kiban shakri ïa ngi, kiban long ki nongsynshar kum kita ki nongmihkhmat ki jong ngi. Ngi die tad dor noh ïa kata ka burom. Ngi hiar noh ïa kata ka akor ka burom. Ngi hiar noh ka kyrdan briew sha ka kyrdan mrad bad kumta ter ter. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, namar kata kum ka Voice of the People Party ngin leit kylleng kylleng ban pynskhem ïa ki jingmut ki jingpyrkhat. Bad nga ngeit ba kito ki bym pat ïoh lad ban kyrshan ïa ka Voice of the People Party kin dang sngewthuh kham bha nangne shakhmat kumno ba pleng kane ka dei kata ka nongrim kaba ngi la dei ban ïoh ban sngewthuh kum ki paidbah. Ba ngin sngewthuh ba lyngba ka jingjied ka jong ngi ïa ka Voice of the People Party ka pynkup bor ïa nga u paidbah nongjied. Bad ngi kiba la jied ngin nang pynskhem ba kito kiba la kum kynriah noh tang hadien kawei ka election, o kin ong em pleng imat, nga dang duna ka jingsngewthuh, ngan ïaineh bad kane ka party, ngan ym pynbakla shuh ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong nga nangne shakhmat. Bad katba ki nongïalam jong kane ka party ki dang neh ha kane ka nongrim kaba ki la saiñdur, ngin ïai kyrshan ba kata ruh ka long ka jingthrang ka jong ngi. Ngin ym kwah ban synshar tang 5 snem lane 10 snem, hynrei ngi kwah wat lada ngi la ïehnoh ïa kane ka bynta, ngin sei pateng da kiwei pat kiban bteng. Namar ngi kwah shisha ba ki khun ki kti ka jong ngi kin ïoh ïa kata ka synshar ka khadar kaba, ba lada ka don ka synshar khadar kaba khuid kaba hok, kan wan ka jingïaieit ka jingïaburom hapdeng ki nongshong shnong bad hapdeng ka jaitbynriew. Kan ym mih ka jingïakynad, kan ym mih ka jingïapeit dong, namar kan ym don ka synshar noh shiliang khmat kumba ka long ha kine ki sngi kiba mynta. Te nga ngeit ba lyngba kane ka jingïalang paidbah kan pynskhem shuh shuh ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi. Bad ruh mynta ngi tip ba ngin hap ban ïakhun ïa kane ka election shiteng samoi, kaba ngim tip lano ka Election Commission of India kan sa pynbna. Hynrei ka party ka la dep ban sei ïa i Dr. Batskhem. Ine i don hangne bad ngi. Namar ba ka party kan hap ban wan biang sha kane ka dong ka thaiñ. Te ngin tyngkai ïa i ba in ai ïa ka jingkyrmen ha kata ka por. Bad ka thong ka jong ngi kumba ngi buh, ngi sngewthuh, ngim buh thong tang ban jop. Namar kata ka la wan lypa ka sur na ki paidbah. Hynrei ngi buh thong ba ngin jop kham bun ban ïa kaba ngi la ïoh ha ka snem 24. Ngin trei shitom ha kine ki dong ki thaiñ ba ngin ïoh ka vote kham bun ban ïa kaba ngi ïoh ha ka snem 24. Bad ngin ai ïa ka khubor kaba shai sha ka sorkar India ba kum ka jaitbynriew Khasi ngi la mad ïa ka jingshah lehbeiñ naduh ka sorkar jylla haduh ka sorkar India ka ban shym la sngap ïa ka jingud ka jong ngi kaba buh ïa ngi ha ka jingma. Ngi dang ïakren na kine ki sngi ïa kawei na ki mat mynder ri kaba ngi ong kaba long kawei na ki 10 tylli ki mat kiba ngi la pynkhreh ba ngin leit sha ki paidbah ba ngin pynsngewthuh ïa ki paidbah ha kaba ngin ïa khih tyngeh ba ngin kiar tawiar ïa ka secretariat. Kane ka dei kawei na kita ki 10 tylli ki mat. Balei ngi hap ban wanrah ïa kane ka kam mynder ri? Namar kane ka la dei kata ka mat kaba rim la ïakhih naduh ki snem 1979 ha kane ka jylla ka jong ngi. Bad hapoh Assam ka la ïakhih naduh snem 1971. Kaei kaba jia ha Assam hadien ka jingïakhih ka la don kata ka jingïakut lane ka jubab kaba ka sorkar India ka la ai. La don ka jingïakut hapdeng ka sorkar India, ka sorkar Assam bad kita ki nongïakhih ki samla pule. Bad kata ki la ïasain ïa kata ka Assam Accord 1985. Bad ha kata ka jingïasoi soskular ka don ka jingïakut ba uno uno u mynder ri uba rung sha Assam hadien u snem 70 u dei ban ot kyrteng, lane kata ka snem ot kyrteng. Bad ki da don ka jingkheiñ katno ngut kita ki mynder ki don ha Assam. Hapoh Assembly ka don ka record, hapoh Parliament ka don ka record, la jubab, la ong ba kata ka jingrung jong ki mynder ha ka jylla Assam ka kiew na ka snem sha ka snem. Ba kiew na ka 33 lak ha ka snem 1993, ka la kiew sha ka 80 lak ha ka snem 2016. Mynta une u snem 26, mutdur ma phi katno, ka la ban poi 100 lak. Ngi hangne ngim tip katno, wat la ka jingïakhih ka la sdang naduh ka snem 1979. Kaei kaba jia mynta hapoh West Bengal, kaei kaba jia mynta hapoh Assam, ba la synshar da ka BJP, ka seng BJP ka don ka jingthmu ban beh krad ïa kine ki nongwei. Ha Assam, hapoh West Bengal, phi i uto u Chief Minister u ong kumno, ki la ïaid da kata ka policy kaba ki ong lai tylli kita ki D, three Ds, mo? D, ki ong detect, detain and deport. Kaba mut dei ban lap ïa kiba kum kita ki nongwei, dei ban bat ïa ki, dei ban phah noh ïa ki sha ka shnong kaba ki wan phah. Kaba mut kita ki 80 lak, lehse 100 lak, Te kaei kaban jia? Hato baroh kita ki leit phai suk sha la ka jong ka ri kaba ki wan? Ne kin wan lah ne ban besuk sha kane ka jylla ka jong ngi lyngba ki pud ki sam ki bym biang bad bym don ki lad jingïada. Ka don ka jingma kaba khraw. Lada ki ïoh rung tang 15 20 lak ngi la kut ka jaitbynriew, ma ngi dei ka jaitbynriew kaba rit paid haduh katta. Ngi don tang ba 15 16 lak eh kum ka jaitbynriew Khasi. O ki paidbah, namar kata ka don ka jingma kaba khraw kaba ha ngi. Nga i kine ki sngi wan u Minister of State napoh ka sorkar India u ong ba ïa kito kiba rung haduh snem 2014 lehse lah ban pdiang ïa ki kum ki nongshong shnong. Kata lei ka la nang buh jingma shuh shuh. Te kumno ngin shu sngap haba ngi sngewthuh ba ngin ïap? Ka Voice of the People Party ka pynshlur ïa ki paidbah ba ngim dei ban suk, ba ngin ong ngim lah lei em. Naduh ba kane ka Voice of the People Party ngi sngewthuh ka la don ka jingpher ha ka jingsngewthuh jong ki paidbah. O don kiba kylli, ka phi ïeit katne katne, phi kyrshan ïa ka Voice of the People Party, phi ïoh aïu? Namar ki khmih lynti beit ban ïoh kam kontrak, ban ïoh khaïi dew ïong tuh, ban ïoh ïaid kari ba heh. Ta sairen, ta ïit ïong kum ki riew paidbah katba mon. Hynrei ka Voice of the People Party kynmaw ka ai sha ka jaitbynriew ïa ka jingïatylli. Ka jingïatylli ka ai sha ki paidbah ïa ka jingshlur, mynta ki la shlur ban mih shakhmat ban kren, ban ym rieh, ban ym tieng. Bun kito kiba kren ïa ki jingeh, nga ong ïa phi, bun ki ïakynduh bad ki ïakynduh bad ki ïapyntip sha ngi. Ngi ai mynsiem ïa ki ba kin mih ban kren ïa ka hok kaba ki sngewthuh ba ki donkam ban kren. Ngim dei ka seng kaba kwah ban tuklar lut, hynrei mih shakhmat, ngin ym ïeh lada ka donkam ïa ngi ban mih shakhmat ban ai ka jingkyrshan. Ngi ai ruh ïa ki paidbah ïa ka jingstad jingshemphang ba kin sngewthuh ïa la ka jong ka hok, ba kin tip ïa ka kamram jong u MLA. Bad ngi ai sha ka jaitbynriew ïa ka jingshngaiñ. Ki don kita hapdeng jong ngi mynta. Kata ka dei tang ka syrngiew jong ka party VPP. Lada ka party ka la synshar shisha hapoh ka Secretariat, kita ki nang kham khlaiñ shuh shuh nangne shakhmat. Ko ki paidbah, ka Voice of the People Party kan ym lah ban shu peit kumto haba ka jaitbynriew ka don ha ka saw ka sian. Kine ki samla GTF mynne ba ki ïakhih, ngi la ïathuh ba lada ngi ngim mih ban byrngem, kito ki khynnah lehse ki la lah ban ïap tyrsaw ïa mynta. Ngim lah ban shu ïeh kumta. Phi i ka mynsiem ki jong ngi, hynrei lada ngim lah ban ïoh ïa ka bor synshar, lada ngi shu ai lad ïa kine ba kin synshar katba mon, ngim lah ban shu ïaid sah da kane ka lynti, ko ki paidbah. Ngi don tang kawei ban kyrpad bad ban kyntu ïa phi. Ïeng skhem ha kata ka nongrim, long ki paidbah kiba stad kiba shemphang, sngewthuh ïa la ka hok, sngewthuh ïa la ka jong ka bor, ïeng ha kata ka nongrim kaba beit bad ai ka jingkyrshan ïa ki nongïalam kiba la saiñdur ïa kane ka nongrim katba ki dang ïeng ha kata ka nongrim kaba ki la saiñdur. Te ha kane ka por kaba mynta, ngin ïa pynskhem ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi. Ngin pyni ba sa shisien ngin nang ai ka jingkyrshan kaba khlaiñ ïa ka party. Te nga wer ïa ngi lang baroh, to ngin ïa ïeng lang bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. To ngin ïa tur lang shane shakhmat, kita kiba don shatei ruh nai ïeng shatei, wan shane, tur shane sha madan ba ngin ïoh ban ïa pyrta prah bad ngi ki nongïalam. Kaba long ka jingpyrta ban pynthymmai biang ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi, ban pynthymmai biang ïa kata ka rai ka jong ngi ba ngin ai ka jingkyrshan kaba khlaiñ ïa ka Voice of the People Party. Haduh ba kane ka party kan da synshar naduh u snem 2008, ngin ïaineh bad kane ka party bad ngin ym long ruh bad kita ki paidbah kiban shu ïeit marwah ïa kane ka party ba kata ruh kan long wat ïa ka Voice of the People Party. Te kane ka por mynta kita ki ïeng shatei wan shane, kan ym don jingmut ban shu peit kai ha ka madan thma. To ïa tur lang sha madan thma. To ngin ïa rah white grass tieh lang. To ngin ïa rah kti lang. Ngin ïa pyrta lang da kajuh ka sur, da kajuh ka jingthrang ba ngin ïohi ïa ka jingkylla kaban wan ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Lada ba ngi pyrta ruh, ngin ïa pyrta jan, ba ha ka por ngi pyrta ngin ïa rah kti ban pyni ba ngin ïa pyrta naduh ka dohnud. Ym dei ba ngin shu pyrta ba ïohi to ba nga khlem pyrta, em. Pyrta khlem jinglehrain, pyrta namar nga la rai te. Long katba long, jia katba jia. Haduh 28 nga la rai ban pynjop ïa kane ka party na kane ka constituency jong nga. Ngam rai tang ïa lade, ngan pynsngewthuh lem ïa kine kiba dang shah ïalam bakla. Ko phi ïa kine ki sngi, mo, namar ba ngi la kren shibun kiei kiei ki jingkren kiban pynbeit ïa ka jingmut, kiban pynshai ïa ka jingmut jingpyrkhat jong u paidbah. Ka poi haduh u por ba namar ba ngi kren ba ngi ïeit jaitbynriew, ka haduh ba ngan buh ïa la ka jingim ha ka jingma. Ba ong bun kata ki. Te buh ïa la ka jong ka jingim ha ka jingma. Hynrei ngan ong ïa phi, ngam pynsngap bad ngan ym pynsngap. ïa kita ki jingma, lada u paidbah hi u don ha syndah bad ngi. Kam lei lei, namar ngim don tang kawei ka jingpyrkhat, ngi don tang kawei ka long, U Blei u la kyrkhu ïa ka ri ka jong ngi katne. Ym ba ka spah kan shoh lynnong, hynrei ma ngi ruh ngi dei ban ïoh ban mad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Ïa kata ka spah kaba U Blei u la buh ha kane ka ri ka jong ngi. Lyngba kita ki shakri kiba ngi ngin sei, lyngba kita ki MLA, ki MDC, bad lyngba ka party kaba don ïa ka nongrim kaba skhem. Nga ngeit ba namar ba ka la dei ka por miet, kan itynnad shibun lada ngi pynneh ïa ki mobile ki jong ngi, mo, pynneh shriak ki light ki jong ngi, khnang ba kan i ïa ka jingdon ka jong ngi ha kane ka por, ka jingdon ryngkat jong ngi, ka jingsei ka jong ngi ban pynthaba ïa ki mobile ki jong ngi, kan pyni shisha ba kata ka jingwan ka jong ngi, peit shaduh shatei sha surok. Kita kiba la kham pajih lehse kiba mih ki la rah ïa ki sei ki mobile ki jong ngi. Ka long ngi pynneh ïa ki mobile ki jong ngi ha kane ka por, ha ka por ba ngin pyrta ïa kane ka jingpyrta prah ka jong ngi. Ba nga kwah ban kyntu ïa phi, kynmaw ban buh lem ïa ngi ki nongïalam ha ka jingduwai. Ba U Blei un da un ker un sumar ïa ngi. Un ym shah ba kaba sniew kan jop ïa ngi. Bad ngin ym shah tieng ruh ïa kaba sniew haba ka donkam ba ngin ïakhun pyrshah ïa ka. Ngi don ha kaba don khmat. Ngam kwah ba phi phin sngewsynei ïa u Bah Ardent. Hynrei ngin sngewsynei lang ïa kito kiba dang shah ïalam bakla haduh mynta, kiba ym sngewthuh ba ka lynti ïaid ka jong ki ka long kumba ki tied lewlet ïa la ki jong ki khun. Ba lada kata ka jingïaid lynti jong ki shisha ka poi sha ka thong, kan kham bha ba ki kin ñiah hi ïa la ki khun sha ka thliew kaba ki kyntu. Namar kata ka daw ngin sngewsynei ïa kiba kum kita. Kata ka pat ngi lang baroh kiba don ki mobile, sngewbha ban pynneh lut ïa ki mobile ki jong phi. Kan long kaei kaei kaba itynnad bad ka rukom pyrta prah lehse kaba kham itynnad nangne napoh kane ka jaka, nangne napoh Mawjong. To ngin pyrta lang ha kane ka por bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ha u prah! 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 Khublei shibun ïa kita baroh ruh kiba ïashim bynta lang ha kane ka jingpyrta prah. U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Te khublei shibun Bah Ardent ïa ka jingpynshai ka jong phi. Bad ha kane ka por khlem da pynslem shuh, nga ai khublei ïa baroh ki long kpa ki long kmie ki khun samla kiba poi sha kane ka jingïalang ban ïasngap aïu ba ka party VPP ka don ban bsa bad ban ai ka jingpynshai ïa ngi lang baroh. Khublei shibun ïa ki nongkitkam jong ka shnong Mawkdok. Kumjuh ruh i Bah San, i Bah jong kane ka jaka, iba la ai jingbit ïa ngi ba ngi pynlong ïa kane ka jingïalang. Sa shisien nga pynbna ba kane ka jingïalang ka la wai. Khublei shibun, khublei shibun. Thank you.